Marang ko ang inyo sedang no yang ni ka Jishpri ka bangi ay kerteng ka Miracle Weekend bangi ko ang priang subhay fi baro kinopet hakani ka sngi kerteng batiang tam pada berden bor tam ka jong Jesus ubelay no pan em jingi barang hakani ka sngi ni dap syara ka mensim ka bakaman hey bangi yo Shakri lang yang ni kerteng ka jong tra ni po District Library apo Jowai barang sya mafi ki bapet na yeng ngangai fi dapet da ka jing kmi lenti fi dapet da kata ka jing trang ka jing sliang bo blay jingi ubelay bakrau ubelay joki kamba ngatep ya kan ka way baktian ka jong blay ka kren ba ublay umman yo breu bo unjat re ublay umman yo breu bun wan syakata ka jing penem barangai hakan ka sngi haba fiat lima shibun haka jim ka jong pi ngangai utra yo bakta utra yo ban penkhia ya kata ka jim ka jong pi namar uni ude ublay jungi ublay isnai bat ubadap da kata ka jing ai barangai hakan ka sngi haba fi pet ngangai utra uni yo ban leki ka bakrau haka jim ka jong pi haka longyang ka long sem ka jong pi yo ka day haki khon ki ti ki jong pi ka day ru hai kurmi jong pi ngangai chisha haba fi snap yang ni ktien ka jong blay lingba ka shokri jong blay ka wan ra ya ta ka jim khia ka wan ra ya ta ka jing Nongthymmai haka longyang ka long sem ka jong pi berkum juru ngangai haka jing ka jong pi ngangai chisha ru haka ni ka poru ngilai ru ban ya ro ban mani ban pen kra ban pen borom ka kerteng ka jong trai haka yang ka sem ka jong pi ma haba fi shang ba fi pet ya ni ka jing mani wadum shishong tu ya snok tilang bat ngi ya pen kra orang ra lang ti thap lang ni ti bu trai la ai bangin pen kra ni kerteng ka jong ka ktien ka jong blay ka ai ngi ka jinkerman hey bo blay ong baka beneng baki sahit beneng ki sakhi ya ka kerteng ka jong trai ai baki ni kirim yang shintur ki jongi kin pen kra pen borom ya ka kerteng ka jong trai ka ktien ka jong blay ka perkema ngi na ki hebrew hey ka ba ong ba de kini kirim yang shintur ki jongi ai bangin ra ya ka ta ka jing aingo ka balong kata ka jingro ban kra ban pen borom ya ka kerteng ka jong Jesus namar uneu de blay beri hok dot ban yo ya ka borom ulale isin ai plat ya ka jim ka jongi ka benta ka jim ka jongi ka ritang bangin chupen jam ki shintur ki jongi ban pen borom ban pen kra ya ka kerteng ka beri hok ka jong ka ba ka ktien ka jong blay ka ong baki beda angel habneng haka ta ka ket ka borom ka jong blay met labat sngi ki pen kra ka kerteng ka jong trai ki do ong ubakoj ka kerteng ka jong ka long ka kerteng ka ben bor bar ka bo izayo ong ubakoj ublay jungi udi tau ublay bakot barka kene ka kendo ngai kan dap de ka buram ka jong trai ha ka to ka jaka ba fi ro ka kerteng ka jong trai ngai ka buram ka jong blay kana pau ha ka gm ka jong pi ngai sha kung kita ki khoi plastic spa da ka ta ka snam ka jong Jesus ha ba fi ka ang kita ka shinter ka jong pi ngai sha ka ka ba fi ya ni ba ha ka gm ka jong pi ublay leki kamba ka ktien ka jong blay ka ai lupai ka jinkerman ya ka gm ka jonga ba jong pi wang to wan nga fi bro ki batai ki bakhia ka jingkit dengan penjam nanget utrai udan hakane ka por ban penjam habangi ngi datang kita ban shuan ban bread lot haki kejat ki jamu hakane ngi bread haki kejat ki jong tra IT lot haki kejat ki jong tra mau de mu ban le isnai ya ka gm ka jong fi ka kerteng ka jong kalau ka kerteng hau ki kerteng baro udai tau nong penem udai tau nong penkhia udai tau nong sispa udai tau nong up lang brod barang nget sha nong up lang brod bla IT no ela ka jong ka jingem nam ta jong ba jingi I way pi way nget hakane ka sngi ka de ka sngi jong ka jinkerman ka de ka sngi ka bakrau ka mengila ai kerteng sha ka Miracle Weekend ka dadan sha ka kamba ha ka jim ka jong pi ka dadan sha ka ta kamba ha ka yeng ka sem ka jong pi ka ta ka ke bangi khmi nti no new blay jongi barang nget sha utra le ki bakrau haka jing ka jong pi ka mga ong mene haka long yeng ka long sem ka jong pi ka buram ro ka le tang shu ni no panem jingi u Jesus barnganget haka ni ka sngiru nganget I pastor Bantei ilan ki ka ktien ka ban bet apreng jingi ka ktien ka ban long ka ta ka jing ka ku ya ka jim ka jingi ka ktien ka ma ktien ka jong blay ka pan kan mawngi na ka sam ka bashispa ka kandai hey ba ktien ka jong blay ka ong ba ka ktien ka jong blay ka long ta ka sharak haki kijat ka jingi ka jing shai haka ta ka lenti ka jingi karitangan ni ka ktien ka bala ban ai ya ka ta ka jing shai karitangan ni ka ktien ka bala on ronra ya ka ta ka sharak haba fifi ya enti ha ka jim ka jong pi ngai ka ni ka sharak kan pen shai ya ka ta ka jing ya enti ka jong pi maka ni ka ktien ka bo blay ukren ka long ka ktien ka im ka long ka ktien
ke badan bor habau Jesus Ukraine uang tolong kia kala long kia baranget akan ke sini limba ki syakri ke jong blai hak pikir pun benar ya ke ketien jong ke jingem ke ketien ke jong blai ke khomlong kalong bakam nap bani ke no ke white lam aliang seti bada pikir pun benar ya ke ketien nget sya ke ketien ke dawan ra ya kata ke jimpen kala ke dawan ra ya kata ke jing thau thmai hak ke jim ke jong pi bada kalong yeng kalong sem ke jong pi terang ya ke ketien ke jong blai na setelah abang apuli abang ken mau yang ke ketien ke jong blai abu pol bu usilas lalet syakani ke wei ke yeng jong ke syakri ke jong blai kani ke syakri ke jong blai habau pol bu usilas uyalap kata ke ketien ke jong blai kala dodung nak hak donut ke jongka ke ketien ke jong blai kala play wang ya kata ke donut ke jongka yang ai akan ke sini abang ki syakri ke jong blai ki bet ya ke ketien ke jong blai ke ketien ke dodung ya ke donut ke jongti ke ketien ke dodung ya kata ke jimu ke jiperkat ke jongfi ya ke donut ke jongfi kena play wang bau try nyok benrung ha ke jim ke jongfi bau new nong penkia uniu nong suspa uniu nong up long broad uniu bakhri tam unda yok benlek kemen ha ke jim ke jongfi ngai kipik ngai akan ke sini ke buram ke jongplay ke dapau hanga badah mengi iwe piwe abang syakri yang ni kerteng ke jong try ngai yesnok tilang bat ngi ha ke sini pen krau pen buram ya ke kerteng ke jong try ni IT lut hakisang ti blay ke krau bo ke jong try basi sien ke mangapen kan mau biang pi ni dok ngin yo ya ke jiskri ha ni ke por bakum juru andala dep ya ke jiskri ngin yo sawai pat ke jiskri wat nompat mi no wat nompat penkut no ya ke to live dai haba fi up inang dan soi par ke jiskri shibet janmiet bang ni jiskri haba ke shibet janmiet ngai fin yo mat shibon ke jing ke ku limba ke ktien ke jong blay limba ke syakri ke jong blay ku blay shibot try unor kal bangi ha ke por ke buram kali tang syau ha ke teng jiskris amen. Sa praise worship team. Kanya laming ikan sa kajing iro kajing mani. Yero try. Sajisen pat yang subhaya piwaro hai ni thau. Amen. Kemen nong pi. Ku kemen ra kiti. Ku kemen ra arli kiti yong pi. Iki thap nan ini por. Pat pertajam na por lai sin yero try. Hero try, ngala ka pura mo try. Bada ka duru pu sa marking ni kublay ti parmajan waro ba emhini mo ang ki ang hero try. Kublay ti biyang sakadang sa kamon kublay ni ka po mantay ki. Daga jingit daga jing so kumen hero try. Nangi pidia so ba sa esien ya piboro ki badar kar bangi ka hall ki badan sabar mapetling ba ki live stream sa esien pat hakadika sin kebaan yo banyak kejat ang ni po district library berkeming loong menhatu we kapor ngiyong ba kamdi ka first and last handringin sa yewan chan kajaka tengu try pen poi bengi hak ni kapor pia kemen baro akwa ki nong jua so baro kemen nong pi kemen pi yu pi yedu jongi ngiru kemen nong yu to jong pi bar baro ki bon pana Kiwi time mo lari na Shillong na West na nang nung mo kaleng sa udang pia kemen boro apa ini kapor ngilai banyero try amen ngidan hani sa katang kata banyero try kanong piwan kenang banyero try amen kani to kaya san yung ima ngi chong khop ma ngi chong khop ma ngi tanang ngi thap kti ngi ra kti ngi ya ngi amen terlagi balik ranya kapor mo pendukun no jing ran jong pi tungin ra so kti kapor sa sian atli kti intha nang ta ngin pergi kum ni nang ta sai ni kijat to to nong to ham singam saram betul ni ro chuan ka po menta makwa ngin persang lang le lang ngin perhamen siam ngin ring siam to ngin ring siam swa sai to Sian
Nama ketin sebelah kong ditang kita kiba penyiar mensim gila you. Kami osngo. Pelerannya. Are you ready? Gumta se. Are you ready? Habo bigman masyanam tau Jesu. Bila berkredim. Come on. Irwa kecirwa bro diberi mesin Ibalal dan ruang jam tempatlah Kata ketika screen ini sampai bidang ni Beringkat bagajing tapi Kacing pergi kejap Bagajing esyak untuk pemerintah Ini roll try Bro irwa jam irolang Baro aki baring mensim ken Yaro ya uswa Daki jing ruang kemangen Yaro ya uswa Namta irwa kikirong Kaburam baro tungin Ayah uswa Gilela Keketiw Keketernama baro Dunia ruang Kamu setiap komentar Macam irong Baro aki baring mensim ken Yaro ya uswa Daki jing ruang kemangen Yaro ya uswa Nyeragi ketingir wajah irong Kaburam baro tungin Ayah uswa Girong lang Kekitiyo Berberapa Nyenya Ketilan wajah baro Yaro ya uswa Yaro ya uswa Oh yen mencam lagi so Cek ruang Yaro ya uswa Oh yen yaro Baring mensim ken Yaro ya uswa Oh the key sing right to mine The key sing right to mine Yaro ya Aku ambil right Bila pun Kita lagi di minum Kaburam baro tungin Ayah uswa Gilang gidong Ketiyo benar baro Gidyaro Baro Toya Lagi so Baro Gidyaro Wajah minum Toya
bar ba kata kai. Yesen nong dan gibal akran ba gibal amis ep nan pat gibal. Kam cetai ho cetai. Gibal. Aku apa namanya pingi ngim sekri utra kam ta. Ni sekri utra nak kemet ba kemet sim baro. Amen. Mana ba ai pi kemet mentah. Mana ba ai pi kri kemet ke besting ke besat ke beklan ber ke bitenat. Mana? Hatu gileran pat asutra pat. Hatu leran mata bekti. Hatu pi snow salia ban ganti. Ngasu tu mo kibal akam rang ma pi ngasu tu. Henry aku apa namanya pi ya kibal nang klan. Lalu pi tu pirang baru. Lili surah lah kisah turun lir ama. Lebih melakukan tidur surah lah kisah turun. Tambah kibal nang latang kamu orang kisah aku apa ganti ni kapo. Iman. Dah aku dah sisir up. Come on. Ini kipikian, ini kipiman. Orang ini. Ketilah orang. Jesus, amen. Now your soul. Amen.
jam buat ini dia ni. Kiba don dengan yang uji, kiba don dengan yang uji. Let's go, kiba don dengan yang uji. Kiba don dengan yang uji. Walau kita kiba don dengan yang uji. Hai, kiba don dengan yang uji. Hai, kiba don dengan yang uji. Wah, ya, la, ya, le, wajah dia.พี่น้องซอยตานเมมต้นโบดปัญญาเละยังอ่ะตาทำเดียวต้นกี่บาลาต้นปัลลาเสียนซอยตานเมมต้นโบดปัญญาเละยังอ่ะขมอนต้นปลายต้นซอยตานเมมต้นโบดปัญญาเละยังอ่ะขมอนต้นซอยตานต้นโบดปัญญาKerdam kerjau tues ru mentah Soitan dan bawa banya Ngalayu ngan kerdam ngan kerjau Dalam bro Soitan dan bawa banya Leyangan Kerdam kerjau tues ru mentah Soitan dan bawa banya Leyangan Kerdam kerjau tues ru mentah Besti Namku apin rumah din sungi, aku apin les don. Amau play uang, kita malaki, soitan don hai kem tu. Hak jatuh no, bangi kedam iu kelayu, habang kedam soitan kelayu. Aku apin kedam pini kapong, ngam tiap soitan uan kum no habi, wan jing leran, jing pang distam, jing. Ngam tiap tang aku apin kedam no kapor, aku apin be ekstruit ni kapong mentah. Oke soitan kum no, soitan mem don bor pan yale yang ah. Mak kerjau. Woo.
Aman. Organisasi warok tu. We are late. Sultan wem embor wa ya le ya nga. Wa yu raj haki jan wa mesru kata. Oh Sultan wem embor. Mari kasih mah. Kadang ngodam pi the first time he want to sing kom ni. Sen ko abon sang to. Iku belai ki warah ini. Tak kajing senyau suk, senyau keman, senyau maya sang pi warah. Kadang ko pernah hima ni fitep nam ngim jirah skiu terai. Ni roi bayu Yesus. Amen. Tara le sin apa yang jumpiong. Iya ni kapit ni konsan. Iya ni sen. Stay sen. Ladang yang kemen mangi. Ayam. Ladang yang kemen mangi. Mano pat kemen kemen. Amen. Masih sian tu. Ladang yang kemen mangi. Amen. Aram lihat kemen api ke boleh Yesus dai. Lihat kemen ke pertai terai. Kin kami lihat kemen ke pertai banyak pi. Kadur yang pi kung kibenget kadi kadur ko war khai na kadur ko wa. Lelang warok tu. Warok. Saya sian. Ngangam kuat pipet jangan kami mana. Ale. Ai fitep nam bon pet dom fitep nam. Subuh apa je pi kum ta. Ale. Pen sengau tenat trai puan je seng bakom ta. Henry fi ibat hang ni berkhoi bi yang ni Sophie mengabat keti berkhoi dapat je pi pet dak tur ka bakom no. Dalam orang sisian. Come on pi. Sisian orang ta. Kini tu ada kata hima, kini tu ada kata hima keman. Wasnoba bat kibru wa miat sudah ini. Amen. Sengau tu nong kelam penar ngah. Ham so permod di bakalah ini kejak kau. Tahu. Ini persang kau kecil ruai. Tanda gitar tu. Along ke gitar sebet ni kuat jika di kecil ruai gitar. Tengan tem daga gitar mentah tu. Aku api nyala semua pi. Kanang ba kan sok ini sebet mah. Tapi peladan lirik senyap ada kasih semua. Tahu. Ngangai babulai asal jerwai terai. Orang lambat ngah. Kawai kasngi hadien kawai nga iya kajing ba ngamla kenda aingu lani kenda penbena hajing kerkubak jing tunjuk bak shibun ki benta kawai pa kawai nganyo tang jing aingu sudah. Tesin. Kawai kasngi hadien kawai nga iya kajing ba ngamla kenda aingu lani kenda penbena hajing kerkubak jing tunjuk bak shibun ki benta kawai pa kawai nganyo tang jing aingu sudah. Koros
Da sur jing ruang yakin pun ya ro shadu ki bam jukon jing pa jing sen ei ki pun me long blei u bam jukon ban siap jing wai ni jing kerban me pet me ai me ple kalan long kat me de chile jong me buram. Come on, dan dipnar Day sur urwai wo yakin oi ya ro chadu iwam kudi ibau mi kibut man me ulai uam sage yes now ye wai ni ye kerpa yo mi emi manikalan man kat ni yo mi buram. Saya siap langsung cross, saya siap dari sekian cross. Dasur urwai wo yakin or ya ro chadu iwam kundi ibawa ayong mikipun man me umlai uwam sage hey snow wai ni ye kerpa yo mi emi wai mi kalan man kat ni le yong Nós esse bersang pi bersang. Day sur. Hey snow. Bridge kami long, bridge. Kawi kesur urwai, yo ya ro tu you blind. Kendriam upna ubhoi uwar uji sumu sincha. Kawi kesur urwai, yo ya ro tu you blind. Kendriam upna ubhoi uwar uji sumu sincha. Saya sian bi. Nyerwa ke verse kasih nyerwa cross di penar biangam day sur urwa wo yakin on ya ro chadu iwam kutti ibha ayong mikibut man me ubla uwam sange hey snyau ye dwai ni ye kerpat yo mi emi mai mi kalan man kan ni okay, ma, ngam tip ke spelling jungi ini kan bet. Ma katini penar namar ngi kam ngim nala ha, hen ngi bersang bala banrwa kanau penla pi gino jentia. Amen. Lada lap jizunam. Sok bet pastor ini kejap. Ketunong tok ke wi. Ma, biang ora. Tah kam ni kai ora, mon Sofi. Kejap kam ni. Ora. Ora. Come on, Isaac. Even
Saya tuan nong pi, biang nong spelling i ga sentence biang warok kita pernah. Degam tu, bakalan, bakalan. Terapi, desur urwah. Saya sian, way up, hey sur. Separuh macam gendong lagi. Kau ikut seruai, kau ikut seruai, kau yang roh itu yang lain, yang remuk naruh haduan di sebelah. Kau makin tinggi di sebelah, makin tinggi lama roh ni dong. Kau ikut seruai, kau ikut seruai, kau yang roh itu yang lain, yang remuk naruh haduan di sebelah. Saya cinta waroh.
try, amen. Amen. Fitip ngi sungwi ma fitip nam dangi. Leti ke Gishnong langi yo bantar sri ke jirwa kum ni. Piru sutana nam long kham sok ki phi da Malaysia na paneng chupi ki jantia kham kasi yam ting fil akran kum ni spam. Ni rungi su dah akran original parar jo pingis panga. Ngi ong wow piong wo. Yong wow piong wo. Kata dia Henry, kak balapat nam ngi kwa ben ro alang mitra ta kada. Ngiyo ngi gesur. Amen. Ngina ka bodo mutuan ka po Bantei, amen. Come on Sophie. Ngina worship mitra ni ka po ngina mani mitra. You try. Ngina liban mani utra kini ka po ngina liban. Roy kini ka jing roy. But kini ka jing roy ngakwa ban keren syapang. Kumno Petros shisha. Shwabun kendu yu Jisu Petros u senajong Jisu. Udi tang uni ubriyo. Uberan lightly kijing tu. Rajim ko jang man lang kasi uke. Bat kedan lightly. Kaliam kaduriao bat kidokha. Kani lightly shwabun kendu yu Jisu. Hindi hagaporu kendu yu Jisu. Hakashi kalimat kajim ko jang kakala. Hakashi kalimat kajim ko jang kala. Ban Jisu upen kala yoni ubriu bedan tangi kini kijing tu. Ka ka duriao kaliang pat kidok ha upen kala yo ba undan badu Jisu. Jisu upen kala yo Petros. But trabun long tau nong tong briu upen long yo Petros upen dan badu Jisu. Ba undan badu Jisu bu untip shishay ke ibu Jisu long. Ban sungso yo. Hakini kasi kapor bingin ruay kini kajing ruay ay bor yang ay bingin ruay kini kajing ay bingin Nongthymmai ay bor yang bangan tip shushu sa pangjang me ay bor yang bangan snow to si shay ki ikbami me long. Amen. Undi bu Petros ulit chu Jisu hindi di u Jisu balit chu Petros ban kalay kajim kajong te ay bahakini kasi utray na kini kajaka but ay utray un kata but un kalay pia kini kasi. Amen. Namada ka bola di pinamla pindan kami u. Ay ngin roy na kani kajing roy ngin Nongthymmai ngadan kami mi kini kasi. Hindi da ka bor ka jam, hindi da ka jingot jang hindi ka bor ka jang mi. Bangan smooth ho ime bangan dan ban mi. Bangan la ban jan shisho shametra. Ngin roy kini kajing roy shisha. Kum kata ka jing pun pinabing inong ya kini kajing. Shaka
banwa yang pat tani syam yang kan tiga jot pat basah kemah ni pentai pat yang pat tani pen kela men tani pen kela long abdi jing em jing shisha kalau shisha upa ni wan banwa yang pat tani syam yang kan tiga jot pat basah kemah bir pentai pat yang pat mentami pen kela mentami pen kela melong kalenti jing em jing shisha kalau shisha upa shisha ni wan banwa yang pat mentami syam kalau tiga jot pat basah kemah bir pentai pat yang pat mentami pen kela mentami pen kela ai bon yang pangan laban syah kunsle yang pangan ini hutan kabolani ngadon kam yamin rai ngadon kam shisha ai bon yang pangan laban syah kunsle yang pangan ini namat lai kabolani ngadon ngadon kam yamin rai ngadon kam shisha raya rahya raya rahya raya rahya raya rahya oh Jesus raya rahya raya rahya raya rahya Raya Rab, Raya Rab, Ya Rab Mami Jesu, Ya Rab Mami Trai, Ai bor yang bangalaban siya, pinsle yang nganiyaine dakabor lading tep ngamla ngadon kam yamitra ngadon kam shisha ai bor yang bangalaban siya pinsle yang banganiyaine dakabor lading tep ngamla ngadon kam yamitra ngadon kam shisha traya rapya traya rapya traya rap ya rap mami Jesu ya rap mami trai ngi duai ha kani kacaka kipan lang ki jong trai ki duai ha kani kacaka ngin pani kabur ke jomu Jesu nginon kami mi trai nginon kami kabur ke jomu trai kani kacaka nginon kam kin trai umen si mo jomu klam kabur ke jomu trai ngim longi ai klam umen si mo jomu trai ngim longi ai Jesu nginon kami mi om nak kabut om nak kabur di umen si mo
nakabut ka jong iyong nakabuhat ka jong ihridir ka minsim jong utray di daw minsim jong utray wa ay boringi nakabola di kin tray ngita bingin omla nginomla balehi nakabola di ringi dan kami ujisu ini kasi ngin kena lagi kingin pediang kata kabuhat ini kasi nginomla kabola di tray ngita nginomla menyele kini nakabola di tray kana mulok eh oh Jesus Jesus ni duai shini tray ni man kabot jong ni Jesus menyerap ini kata ka jing kmi lenti bu try on leki kamba ka jim ko jong phi hakri si bu try wom bu leki ta ki kamba igi bu phi kmi lenti lakat ni snam bu try on le phiwan hakni ka jaka ban pan ya kata ka bor na Pin la banyai ne hakani ka jingap ka jongpi baru terbat hakani si pinom la ban let na kani ka jaka ba pitep pinom la banyale kani ka bola lihi piran kami u Jesu bat kami u Petras ni bu Petras li chu Jesu wan chu Petras hakani ka si u try one shapi Uwan sa phi baruang kun ke iba phi kwa Utray udan hakni kasi baruang kun ke iba phi kwa Utray udan hakni ka jaka but kwa ban jang sa phi kwa ban pins ko thoi phi ke iba ulang Udan hakni ka jaka u Jesu Udan hakni ka jaka Utray udan hakni ka jaka Bantei Utray udan hakni ka jaka ban kia Utray udan hakni ka jaka ban im Om ni tang ya phi re ga yang kasam ko jong phi I mei pai jong phi Iki hennan ki para ki jong phi Utray udan hakni ka jaka Duai hakni ka si duai wanum snapchat wanum bu hala jong wanum sat hala jong hakni ka ang shu utray hakni ka si ben benar ka shentar ko jong phi ben benar hi ka ibu utray ulang Wanam snapchat henry pen benar wanam snapchat henry ang hakni ka jaka kaang hi ka ibu Jesu wa ban he ka chim ko jongpi kaang hakni ka jaka kaang benar ya kan ya ben benar ya kan ya ben benar duai wanam snapchat henry duai ya kan ya duai benar hakni ka jaka Jesu snap ya pi udah hakni ka jaka baru snap
Jesus, we don't have any kacakatra. Medon, medon, medon. Oh, hallelujah. Jam lagi surga ni kejakan you know hallelujah Try Jesus yang ngot try men tak ni ngabor ka bangingi yo try ban sing ban ben kraw gen try kring ga jome yang ngot ken try ba me medan ka ni ga jaka ban ngiyo I try ba me ki ban me try ka ni ga jaka ngiyo I ken try khti ga jome ngiyo I ken try ka buram ka jome Jesus ka ba don ka ni ga jaka yang ngot try ba me don ban me hikai try ngi ke ka ba me long yang ngot try ba me la ai ka ta ka boring I try Jesus ni kasi ba try ni wan ro ken try ban buti ni ka por dang sa barok sang ti ge jam Jesus shimti ma me try dan kat ma me keren ma me try shakri o jam ta ka khtian ka jam try
Kita kejong Jisu ni dua ni pan beng ayo kini baru. Amen ben amen. Yang nak jing tak tik berjam shu Jisu kini kejaka. Kelak bencong kejak syong kejong pi. Yero Jowai. Bila bencong kini kapor kejak syong kejong pi. Saya sisin nak kini kapor ngikut wan pilihan sobhai pi baru. Kibadang wan hadir nak kerteng kebatiang tam. Boleh jengi Jesus Christ. Ibidang sobhai pi sekali ke miracle weekend kemjuru hikiman kipara kipepet life hakari kapor gi bidang sobhai pi kemju ngaget moga praise and worship bingi layu ke jingiro ke jingmani kalad poi syakta ka khet ke jong blai ngaget u blai ulah diang hon ya ka ulah iu ya ka jing iu ka iu bi mahabangi a ya kata ka jingkinya ka baim ka bakut bat ka bapin sngo bha e ya u utrai Jowai ay nangi. Aritang kata bangi ngidi bansutu hinala di. Baka jing it bangin it yu. Marula it chwa mau yangi. Neta bangi ay ka jingiro ka jingmani. Abangi kiner kikti. Ngi ay sya namar ngi it yu. Abangi thap kikti abangi syad. Ngile iki baro namar bangi it yu. Neta kani kejaka ngilong lat lut ya ban syakri yu blai. Namar ngi syakri yu tau blai ula pen lat lut yangi. Amen. Masa isin kena aja tapi berjam hak dekat pori try jengi Jesus Christ. Ubadai hak banyo ay kaburam baro. Yaro i try. Barang dekat por nginyo agan jika ban syakri try lingba kijing ay kijongi. Hey bau blehi. Di mau bela kerku yengi. Di mau ba ay kani kakam. Di mau ba ay ngi kani kalaer bandeng bensim. Benginang la ban kie. Dang step bengin la ban let shala kikam kijongi. Di mau ba ay ngi kata kabor. Bingila ban kamaya ka spa ang kakting ke jong blai. Di mau bakerku ba pli ki jingkang. Oh udan nang bam udan tau saitan kan uba ba penlong ingi bingin am yo amat ki jingkerku. Kenang bingin try sniu yo blai. Ari kan mau ko pra banget kan mau ko hanman ko para amdei u blai u bakhang no e ki jingkerku. De saitan u bakhang no e ki jingkerku ki jimdi. Abingi dei ki khon ki jong u. Dei ke kamram jong kupa kan bangker kuingi. Berkum ki khun kiri ke kamram jongi pat banong trai ngahang ni ngan bet yunis sembai. Mar atrai ngatip ngadan bentalem bat ke hima ke jong ni. Mar kata ke hima ke jong ni ngadan kamban penroi. Tadi mar kata keterangan bet yunis sembai ban penroi ya ke hima ke jong ni. Ban penyar ya kata ke yeng jangan ke jong utrai. Banang yo penyalap ya ke gospel banang penpoilam sekini kiwe ki bampat tip ki bagwe bat ki bampat yo. Ngidon ni ke jingkir klik ke bakrau ko hanban ke para. Gidan kin kata ba utrau la bu hapo jongi bangiru ngindan bentalem kum kita kinong pha dai ta hakani kapor ngindat kin ban bet nu sembai abangi ngi bet kin bu hapo ko donut ke jongi ong trai kani kan let ken ban yalap ke gospel ke jame kani kan let ken ban job shibun shu ki men sim ngitep ka jingwan ke jame lalang hajan ne abangi pet ki thma ki baja ka perthai bro ko wei ngitep ya kata hari kadongut pat ki balang ke balak loy barang trai ngandan bentalem ban penlong ya ke gospel ke jame ke barang yar shu oh yo Petras su Jisu la jet ulakhat bola long si sao tong tong brio nga bat phiru ngide kita ki Petras bagin long kita ki nong tong brio halakal rukom bo blei khot yangi kai mar ka wei ni kilinti ngide kata bangi ash ka kam ke jong blei bagin long kita ki Petras ya ka ban kawang ya kata kejar ban wan lami ki mensim kan sya ka hima ke jong blei barang ni ka por swangin dat yo sembai nga khot ha ka por iba bantei in yo kan ya ka bandwai in pen kentang yo ni sembai berhadian juga jinglom juga jing aingu ngin yo ai kecing pentep berhadian juga tanga sa ai ti pat hai kong sunita iban yo ban ai ya kata kecing pentep ke badan kam akot hari ke pori ba Bantei dunia duai atrai ngi aingu eme atrai ya ke presence ke jome kan ran hani ke jaka atrai ya ke bashisha ti atrai kubaktiin ke jome ko he bingi seng ane lai hang ta aga kerteng ke jome Jisu hang ta medon ya ingu te atrai kan rat ke jingdon ka ke jome kan rat bak ngi lang paro ibawan banlum atrai ne ke jaka o iwan na kabanta ke babunu atrai ke jing em ke jongi ke jing sham ke jongi atrai kan rat o kan rat ni trang ye me atrai rap yengi ngidon kam ye me kan rat ngimdong kam ye no ino ditang ye me hi atrai kan rat bingidon kam iwan akma chome try kan ran o oi dek jingket ke jongi paro bingidon try kan ran ikaman wan bandam ran berarti lot paro hak sang ti
badan bor ke jom kan ran oh nya ai ti la dia ni ka por kan ran iwan ban syakri ban mani ban yaro ban pendon puram ya ka kerteng ka bakhut ke jom kan ran namang itip ti atrai kan ran abangi khmiet ilaga khamat jongi sham shalo atrai kan ran ditang na me ti atrai kan ran bangi yo eta ka chingaram iwan akhmat jom ni ka por atrai kan ran Besya aku bakal ketien ke jom atrai ka ong bat ka kentu ini bangi nomwan dak kita kiti thli kan ran ya ka bangi tip ti atrai kan ran ya ka jingkar khu ble ke jom kan ran ka jing em ka jongi ka baman la kasngi am tang ya kata ka men sim ti atrai ka jongi henry wat ya la ka do wat ya ka do ka jongi atrai je subiet ya ka jinong kam ka jongi baro milakan khu yangi kan ran ta ka spa ka jongi besya aku bakal ketien ke jom atrai ka ong ki problem atrai kan ran bangi wan lam ya ka spa ka jongi kan ran Hakamat jom kan ran. Beri tang hak ni ti atrai kan ran. Bakal mekran ti trai hau malak hiru ti atrai. Beri tang hak ni bingela bentun ju e me trai kan ran. Me ai ngi ta kalan. Pemitan ju e ka donut ka jongi kan ran. Bakal ei bingela banwan lam hakamat jom kan ran. Shisha ho oi bah ei trai kan ran ka donut ka jongi. Kade hak ta kas spa ti atrai bakal donut jongi ka don kan ran. Ai bingin ngin nyo shisha ti atrai kita kaspa ke bakan jaman siam ti atrai kan ran hakadot nut ke jongi kan ran banginom ken ti atrai kan ran ya ke ke bangi don atrai bangi tip ti atrai di mame ti atrai bla kurkhu yangi kan ran hadu di klamat ti atrai chi subiet ngi tip badi mame ti atrai bla ai ngi to sembah kan ran ngi wan atrai ni bor ban duai ti atrai kan ran ho bangin long ru ti atrai ki nong pha shisha ti atrai go gospel ti atrai manu man le rai ko gospel klam da don ti atrai ki nong pha But si benta ti atrai me aingi ka lat ka bokodor bengin long kita ginong pha atrai da ka ba betno you new sambai ti atrai hakani step ti atrai kan ran you sambai ti atrai uba shanu ba ka let ti atrai ka ministry atrai kan ran kan yo ban pendon kam ti atrai kan ran ban let ban plai ko gospel ka jomesh ki ba benta ki ba bun ti atrai ho kan ran ka duai ni ka por ba ai ba ka donut ka jongi atrai kan ran kan yo ban ai da ka jinkmen trai nomor mit sngu bahat ya trai tau ba ai da ka jinkmen am da ka ban bor ni da ka song si trai kan ran ni duai ni ka po trai jisu be da ka khu ka wei ka ti ka ban bet no shik ka pla jing ai go trai kan ran ho kan ran me da ka khu ki kam ka ti ba ki trai jisu be men ka khu ka pulia ka dang le ju ki khun hap ki jong ki trai me da ka khu ka nu ka kam ka business ka ki jing trai baro ki bangi don ti trai da ka long ka nu ka bentar trai jisu be me da ka khu bangi dai i ti trai kan ran ho habangi wan lam sheme trai me ong ti trai kan ran me da ka khu yangi trai jisu be hadu bangi nom tip ti trai kan kada long kada ngam kada shlei ti trai kan ran ka jing khu blai ki jom trai jisu be itu ay ni kapor gipan kantang no ti atrai kan rat ini nu sembah bingin bet ani kapor haga kerteng ka bakhuj bathang tam dan bor ko chome Jesu no prem jingi amen amen Yaro try Nyai nguyu blay hangani kapor Nakabenta kani kasngi ka bau try ula aingi Nyai ngoyo blay ba kum ka chishikri kum ka ministry ngi la bandon hagani ka jaka hagani ka Shillong Jowai but nyai ngoyo blay ba ngi scam ba u try udon ni ke ka banle ka ba kraw hagani ka sngi wat lada ka di ka jiaseng ka batang shisngi hare ngi nget bat ngi angnut ngi tep bau blay udon banle ike ki bakraw but ngi pidyang sngobhay fi baro sha kani ka jingshikri kumjuro ya fi baro ki bapet live telecast ngi pidyang sngobhay fi but ngi ngai scam ba pinyai sa but ngi hagani ka jiaseng kaba menta but kumjuro haga jiaseng kaba shibit janmit ngin yo hakapor sanbaji ngayang hangni ban pentip shufi ba ka Potternet Khasi Bible School kadang shudep ban pendep ya ka graduation service ka jongka ka bamot ba ki khna ki badai na ka 8th batch ki ladep ya ka graduation ka jongki manhagani ka miracle weekend ka bangi dep hapod State Central Library Shillong ban ngai ngo yo blai bangi yo I shisha ye kini ki hep ki be ngi jukhot ye ki hep ki be ngi nge bon apreng jo fi la da phila pet haka live telecast ngila peni but bon apreng jo fi le se fila yo iro ya
ka ka ba kini ki hep ki ba kila yo diang ya ka sernot ka jongki bat kila pendep ya ka jingpuli ka jongki ha kani ka Potternet khasi Bible School ka jingthmu jong kani ka Bible School habala sedang ya kani habala seng ya kani ka jingthmu ka jongka ka long ban pentip ya ka ktin ka jong oblei ka jingthmu ka jongka ka long ba iwei laki dei laki dei hakanu kono ka bentala ne hakanu kono ka rukomrok ka jing thrang bat ka jing angnut ka jongi ka long bakin tip ya ka ktin ka jong oblei bat ka jing tip kam num dei ka ba Shillong ka ba tip malumala haring ida kwa bakin da ngam jelio ha ka ktin ka jong oblei nyai ngo yo oblei hakini ki prateli ki batch ki bangi giladep But ngilai da yui shisha. But lada fi kendo ye kini ki khenaro. Mo ye kini ki hep ki baye sharum shadeng lada fi kendo ye ki fin kren ye ki fin da yui shisha ya ka jingkala lada fi keli ye ki ro. Kini tho shisha ya ka jingkala ka baki ki yo ban mat. Ha ka jingem ka jongki lengba kani ka Bible School. Ka Bible School ka hikai But ka wanra duru ya ka jingim ya ka long rindiang bon sen ngi laban ong ngi kha ka long yin kristan ngi long kristan hendai teng teng pada ngim tip ya ka ktin ka jomblei hendai ida ipori ba khandiat ka ba fifi ai pat ha ka Bible School ka yarap yu phi ban tip ya ka ktin ka jomblei ngala juong ya ka ni men ha ka ni ka miracle weekend ka bangan ong biang sa sisin lada omdei menta salanu pat Ngiem hakita kisgi ka bangi sngoto lara ngim tip ya kaktin ka jawblay ngila ban sya syukur no ngila ban sya rong no ngila ban sya pentamino de nginum don pat kinu kidaw ngangay bahadin pinumla ban ay daw ro ba balay ba film tip ya kaktin ka jawblay namar ngingay ya kani ka way ba ya kani ka khasi Bible School lapen mi khanang ro khanang ba on tip ya ka ba kibriyo kin tip ya kaktin ka jawblay ba nginum ay daw pat Badai nambar kani gadau ngi wanra ya kani Shopee ban ong balada don na pedeng Shopee pat kibakwa ban enroll ya ladi sya kani ka Bible School ngi aingo yo blay man ka batch ngi juyo bet ye ki hep ki ba ki badai na kani ka thain jain tia but teng lili ki de ki bana jangai na jangai ringi aingo pada ki pelat ya ka por ka jongki ban wan sya kani ka Bible School lada fikwa ban tip khambnya hang ni habar pilaban i bakaron kami hang tu isyong i kong bina hakaba pilaban kendo ye i but ba pilaban keli ne i but in batay ye pi ngida I mensim ye pi ba pin penjoin ye lade syakani ka Bible School but ba pin IT ye lade hakaba Pilaban wanra if yala di pat syakata karenyeng lani haka jingtip ya ka ktin ka oblay but ngin sedang no pat ya kani ka Bible School haka tayo ka banwan today nambar kata kadaw le singila ban ong ba kani kadai ka jingterwa ka bakadu ba ngi sya ba ngi ai ka jingterwa ka bakadu ban ong ba kadang kapor kadang biang pinang laban shimiki form Ni wanra ya ki form hakani ka cakaro pila ban shim ban enroll ya lade bangin sedang pat ya ka batch ka bakandai ban ngai scam haba pin join hakani ka Bible School pinum babi lanu nakabanta ki jingtep pila ban keli na ikong bina kani ro kalong ka jingtep bangi judon ya ka Bible study nakatayo siya katayo hang ni hapo Jowai hang te hapo pamhadem dulong siya ti te lada piku aban tepat ya ka jaka ka bakam benya ha kanu ka jaka pila kataro pila aban keli kisaya tu ifi ndai kede po dulong pan pam hadem pat lada piku aban kendo ye pastor pat ifi haban wan hi po Shillong ka ba ijudon na do ka singibaar ha ka singibaar si balang bat ha ka sisa jan ijudon ha po prayer center joka Potternet na do ka por step khat bibiji do ka por chan mit but hagaba pila bani kendo but pa pila ro ban yo ikijing duai tingi le ban phai no shagaktin ke jomblei yai ngo yo blei ba idon rekalang bai shakri jo try ipasa Bantei iban sam ikaktin ke jomblei kane shwai ka tangan khot byang pat ya ka worship team kane lamingi shakajing mani kat bai pastor pat in one ban shimti yang ni ka por ban sam ya kaktin ke jomblei sa shisen pat ka jingpen kan wa ba ka jia seng ka bajan min ngin sedang hadin do lawai ni ka jia seng ngin sedang san beji Ka kendo ka tap
đã cả buram trong mi ki bạch ba ki yarwai ga khin đâu cả đạp đã cả buram trong mi ki bạch ba ki yarwai ini por ngin mani lang ni jaka ga khin đâu cả đạp đã cả buram trong mi ki bạch ba ki yarwai say sin sin in right ga khin đâu cả đạp đã cả buram trong mi ki bạch ba ki yarwai ba khôi ba khôi ba khôi milong atrai ba khôi ba khôi ba khôi milong o say sin in right ba khôi ba khôi ba khôi ba khôi milong atrai ba khôi ba khôi ba khôi ba khôi milong atrai ga preng ga long ga khen trong mi atrai sha bom chu cơn nghiền yarwai ga preng ga long ga khen trong mi atrai sha bom chu cơn nghiền si si rai ga preng ga long ga khen ga preng ga long ga khen trong mi atrai sha bom chu cơn nghiền yarwai ba khôi ba khôi ba khôi milong atrai ba khôi ba khôi ba khôi ba khôi milong atrai ba khôi milong atrai Shisha melong blay bakho bakho bakho. Truly, Lord, you are holy, holy, you are holy. Melong blay baha. You are God who is righteous. Melong blay baha. You are God who is good, Ubajana who is perfect, ubakra who is great ubadan bor baro. and mighty. Manalora kata. And above all, Melong blay wadap daga jingien. you are God full of love. Melong hi ujing ien. For you are love. Iye me try. We love you, Lord, Namarmala ichwa mamaymi. because you first loved us. Ngidona nige jakana marmni iye me try. We are in this place because we love you, Lord. Yo ban mani me ban yaro me. We gather to love you, to worship Bal ban you, pen kraw yo gertenga jong me. and to glorify your name. Don rekat kapora bang sa try. Be with us, Lord, in the remaining time. Mamemen kta yangi. Touch us, Memen kia yangi. heal us, Memen le ki kamba anam ta jongi. and work your miracle upon us. Karen hangi try. Speak to us, Lord, Baga ktien ga jom me kanom ya lat na ga skor ga jongi. that your word shall not pass over us, En ga rung shiki minsiem shiki dono jongi. but it will enter into our hearts, into our soul.
Keren me ko try. Speak to us, Lord. Nginda siya skor si siya ka ktien jo me. We listen to your word. Hagerting with Jesus. In the name of Jesus. Amen. Amen. Can I tap the jam should try? We give Lord a loud clap Can I tap the jam ro siya praise and worship team? and give a loud clap for the praise and worship team. Hallelujah, you try. Praise the Lord. I could play it para marjan fi I could play if you don't ngi just sing. We also like to greet your neighbors saying I could we're play. glad to see you here in this place. Hallelujah. Tung nai tap the jam should try. Fila ban song. Agi jaga song ge jong fi. Amen. You may be seated. Hallelujah. Hallelujah. Dap da jing sungo yo play wingi dan ha Jowai men da sngi. And we're grateful to God that we are here amidst you in Jowai. So she sin pat ngi dan ha ge jaka bangin shakri you try. Once again, we are here to serve God. Ni ye fi kinong Jowai but ye fi ki ba wan ro na Shillong keleng ni I could play fi ka ting ge jong Jesus. We love you all, people of Jowai, as well as all of you have come from all different places here. Ye fi ro ki ba snap life ga ni por I could play fi ka ting ge jong Jesus. And you who are watching us live, we greet you in the name of our Lord Jesus. Ha ga ni por ngi po no shi ka tin ge jong play. Let us come to the Word of God. Bang ni pet aga ni por na ga shiti ka ba ar ga jong Paul shi ki korin ke nong ka ba sao ga khot ka ba khat nyau khat pra. And we would read from 2 Corinthians chapter 4, verse 17 and 18. Ka tin ge jong play ka ong ni. The Word of God says, Namar ka jinjin jar ba sting jongi ka long tang shibet kanang penlong na ka benta jongi ka jingkya ka buram ka ba palat bat ka bam jikot. Nabangim kami syo ya kita gi ai kai ki mi i hin rei ya kita gi ai kai ru ki bam yo i namar kita gi ai kai ru ki ba yo i ki long tang shibet hen rei kita gi ai kai ru ki bam yo i ki long bam jikot ken. for our light affliction, which is but for a moment, worked for us a far more exceeding and eternal weight of glory, while we look not at things which are seen, but the things which are not seen. For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. Monobam dan jing Who do not have problems, Monobam dan jinjin jar. who do not have troubles. Ngimpat dan ha beneng. We are not in heaven yet. Ngidang don ha ka perthai. We are still here on earth. Ngidang don ni ki umat ban jao. We still have tears to shed. Ha beneng dan umat syo. In heaven there are no tears. Ha beneng dan Jesus si syo. In heaven there is no more Ha sorrow. beneng dan jing yap syo. In heaven there is no death. Rekat pangidang don ha ka perthai. But as long as we are here on earth, Ngidon bet ki umat ban jao. we have tears to shed. Ngidon ban snow si. We have to feel sad. Ngidon ru ki jing huslai. We have our own problems. Ngidon ru ki jinjin jar ki bo na ki jim ki jongi. And we have many afflictions in our life. Ban nganget kini ki aka baro. But we know that all these things Kam day pat ka basniu na ka banta jongi. are not bad for us. Hallelujah. Hallelujah. Kanu ana pre viviong ka jinjin jar ka basniu rakti. How many of you would say that, oh, troubles are a wrong thing, Siya sa a jinjin bad jar for ka me? basniu. Are troubles or problems Bon bad? ki breu ki wan shu Jisu na mar ba ki mat jinjin jar. There are many people who come to Jesus because they have faced problems in life. Bon na pre jong pi ka por pi fatwai pastor mar ba dan jinjin jar. Many among you come to us for prayer from Pastor because you are in problems. But day siya ka jinjin jar ka long ka jingker ku na viong dum no ne. And therefore, we see that problems turn out to be blessings. So what do you say? Today ta ngi ai ngo yo blai ba ka jinjin jar ka penjan yo breu show blai. Therefore, we thank God that these are the problems and troubles that bring people closer to God. Today ta habuan ka jinge ong yero yo try. Thus, when you face affliction, say, praise the Lord. Habuan ka jinge ong yero yo try. When problems come, say, praise the Lord. Habi poi ka chika ka ba ong yero yo try. When you come into tough times, say, praise the Lord. Ki bangai kinong yero yo try ki bam ngai tikila yap no hi. Believers will say, praise the Lord. Unbelievers have died. Try kli shu ja umat ka kul mar khli am tip shu ban le ke ki bam ngai. And those who are unbelievers will shed tears and don't know what to do. Henry ki bangai ka babel ka ong ka jinjin jar kam dei ka ba khia lara ka khia ma kana ka dei ka sting na ka banta ki ki bangai. Amen. But for the believers, the word says afflictions are light and they are not burden, it says. Ka babel ka ong ka jinjin jar ki ba sting jongi. For the Bible says our light afflictions. Oh habang ipet mangi si sya ka lai bun palat ka lai khia palat ka he palat Henry khamat juble ka ta ka dei ka ba sting. When we look at it through our human eyes, it may be very great, very big, or burdenful and heavy, but for God, they are light. Today ta habang ngi don baru try. Therefore, when we are with the Lord, Khamat jung try ki jinjin jar ki long be ki ba sting. before the eyes of God, these afflictions are light. Balai na mar ka ta ka ba jana ka ta ka jinjin jar ki si sya ka buram ka ba kraw jong blai. And why does it happen so? Because all these afflictions are only leading us to God.
Ka jinjin jar ba sting ka jungi kam long ai ban you jor ba ka buram ka ba bleun saben pau hagita ke jinjin jar. And our afflictions are nothing compared to the glory that God is there to show and reveal unto us. Ya roi utrai. Praise the Lord. Fi dan jinjin jar ka jim jong pi ka ta kam long ai rem ban ya ka ta ka ba bleun sale ka jim ka jong pi. If you have problems or troubles in your life, they are nothing compared to what God is going to work in your life. Bible ka ang kata ka jinjin jar kan lamingi syakata ka buram ka pelong nang benta jongi ka jingkia ka buram ka palat but bom jikat. For the word says that all these light afflictions work for us as far more exceeding an eternal weight of glory. Wan jing filogum no. When problems comes, what happens? Pinom no wan jing What would you say? Ong yero itrai. Say, praise the Lord. Wan jing Problems ong no. would say, Wan jinjin jar ong no. troubles come, Poi ki ska ba ong no. you come into a tough time. Wala fi ong ta soitan ong ani kum no kum ta. But when you say, praise the Lord, Satan will say, why? Un ngol ngo. He would wonder. Pet ulok jong pi ong yero itrai. If your husband ran away, you would say, praise the Lord. Pinyam na pinong yero itrai. Would you shed tear for him, or would you say, praise the Lord? Tip show pastor nong yero itrai. He would say, I don't know, Pastor, what should I do? Angkum no, yero itrai pet ulok. Nen yam na pastor. Can I say praise the Ini Lord? kikon. Can I say, praise the Lord, if he leaves me, who will take care of my children? Kakawa nong ifi ki borok ki jala ka jing tip ke jong belai. But let me tell you, everything happens under the knowledge of God. Bon sien ki long kemil ni kita ki kemil jong ka yeng ki kwa bu lok un kala. Henry yala di pat kala. There are many women at home or wives who want their husband to repent and change their life, but they themselves will not. Na tip ya ka way. I know this. Lok u pet na pi, lamar pi jing ai shmo pi no try. The husband has left you. Why? Because you are far away from God. Ba na tip la na fi jan ho try. Ba pi dan bi balu Jesu pi long ka breu ka ba breu tam. But I know that if you are closer to God, you are a woman who is the most beautiful. Mar pi dan jan jong Jesu te fi long ba breu kom Jesu. And the closer you are to Jesus, you are as beautiful as Pi Jesus. jan jong Jesu fi sma kom Jesu sma ubi. And when you are close to Jesus, you also emit that fragrance of Jesus. Nganget hab fi kala ka ba mut. I believe that when you repent, Lok lamut wan pet ru. Unum la ban pet. even if the husband wants to leave you, he will not be able to. Un pai she show Jesu. Hab pi pai mo pi show Jesu. On yero you try. Kani ka pelong nga bangan jan se me try. Yero you try. Bala fi jan. Utanga jong fi run jan se pi. Because when you turn to the Lord and you say that all these troubles have come to me so that I will praise the Lord, you will see that your husband will come nearer to Jesus. Jing ek gede tang shipor. For problems are only temporal. Don ki lok ki ba pet si sha no ru. There are various spouses who would leave one. One among but yero you try. One going, 10 coming. But please do not say, praise the Lord, one going, 10 will come. Ile me the pet me ile nga em is pau ngot. Why would I care? You would leave me. I don't care. You leave me, 10 will come. No. No, Amen. What you uncle? you shall not say that. Ni ta unum pet hiru ngai ya ka amen. Surely he will not leave you. Just believe in that. Amen. Ite bu transpen ka lai ka do anot ka jong u. We know that God is going to change his heart. Joseph ru lamut ban pet na ka Mary. Joseph wanted to leave Mary. Oh, te ka Mary ka larmet umut ban pet no na ka Mary. When he knew that Mary had conceived, he wanted to run away from her. Re ba ka Mary ka padiang yu Jesu ka kpo ajong ka. But it was Mary who received Christ in her womb, Ka pun yu Jesu. conceived Jesus. U Joseph umla ban pet na ka Mary. Joseph could not flee from Mary. Ka ba nang ifila da fila pun yu Jesu ka do anot jong fi. And that's what I'd like to tell you. If you have conceived Jesus in your Da heart, fi dan yu Jesu ka men sim jong pi. if you have Jesus in your heart, Ka jinger ku ka nom pet na ka jim jong pi. blessing shall not leave you. Hallelujah. Hallelujah. La da fi dan yu nanger ku. If you have the one who bless, Ka jinger ku ka nom pet na pi. blessing will not run away from you. U Joseph umut ban pet u blay ban pa do ka jing pos ni wan ban kren do angel hey Joseph. Joseph wanted to run away from Mary and leave her, but then the angel came to him and said, Joseph. Joseph mun ban pet re u blay wan ban kren yu Joseph. He wanted to run away, but God came to speak to him. But ain't Joseph hi ban shong ka Mary. And thus Joseph have to stay with Mary. Hallelujah. Hallelujah. Kthien ke sublay ka ang namang im kmi shu i ta ki ki yu i hin re ki bom yu i namar ki ba yu i ki long tang shibet
Kita ki bam ki long bam jukut ken. Because the word says we look not on the things which are seen, but the things which are unseen, because things that are seen are temporal, but the things unseen are eternal. Ka ba fiu ka long tang shibet. Because what you see is only temporal, Kita ka ba fiu ka long bam jukut. but the one that you cannot see is eternal. Uladan way brio ubadan haga jaka ka ba ba haga Bible. There was once a man who was in a very tough place, Uni brio udan haga jaka ka ba jinjar tam. and he was in the most afflicted place, Udan haga jaka ka ba terkang. in a dry place. Lakot ya ka jakaru ka lo debar. And this place is known as Lodebar, Lo debar ka ba mot ka jaka ka bam dan kpu. meaning a place where there is no bread. Mdan yai. There is no bread, Mdan yai. nothing. Mdan buram. There is no glory, Mdan spa. no honor, Mdan jingsok. no wealth or peace. Mdan jingkeman. There is no joy. Tang ka jingker do ba ka jinghiran haga jingem ka jangu. There's only problems in his life. Uni ubrio ka kerteng ka jangu dai umefi boshet. And this name, the name of this man is Mephibosheth. Kani ka jaka ka baudan. The place that he was La ai kerteng ya ka lo debar ka jaka ka ba klem kpu. called Lodebar, meaning a place where there's no bread. Henry what haba udan haga ka jaka. But despite being in such a place, Ini pulih kiti jangu blai kani ka lanong ka kitab ar Samuel lanong kendai kani ka kot kat ar. if we read from 2 Samuel chapter 9 verse 12, Hangi ka ong umepi boshet te uladan ukon ubadang kena. Ubaka kerteng jangu umika. and Mephibosheth had a young son whose name was Micah, Ka kerteng ka jangu kon umepi boshet udai umika. and the young son by the name Micah. Umepi boshet uai kerteng uni ukon mika. Mephibosheth calls his son Micah, Kabamot Meaning- uai ubakum ublay. who is like God. Uai ubakum ublay. Who is like God? Hagapor ka bu jinjar hagapor ka jingkerdo. When he was in times of affliction, Sakaway bu uni ubrio umdei balak banyat udai bedeko. and another, Mephibosheth, was lame. Umlak banyat. He could not walk. Uhaban depend ni ban shania abi haki brio yagi ai kai baro. He was depending on people's support. Nalar ka duk, nalar ka kerdo, nalar ka jinge ka ba uhaban yat. Ulang bedeko. He was already in poverty. He was already in trouble, and on top of them, he was a lame. Henry bu kerteng uni ukon jangu umika. And yet he calls his son Micah or Micah. Malakapor kaba udan na ka jinge ukot mika. And every time he was in problem, he would call his son Micah or Micah. Alekon Come here, my son. mika. Micah, Le ya gani. do this. Le ya katai. Do that. Uai kerteng ya umika ka namar kwa aban klet bau blay. Uai ubalong kumu blay. And thus he named his son after knowing that there is no one like God. Umepi boshet. Mephibosheth Upen kan mau bila dia man nagasngi. reminds himself daily Habo pe ilo jong kon. as he looks upon his Habo son, kat ilo jong kon. calling upon his name, Uai ubakumu blay. who is like God? Mika. Micah, Kamun uai ubakumu blay. meaning who is like our God? Pedang jinge. Amidst trouble, Pedang jinge le. amidst problem, Pedang jinge ma. amidst that challenge, Pedang jing tim juga jingem. and amidst that curse of Pedang life, jing kerdo. amidst that drought, Pedang jong kata jing teko. amidst that lame, Uai ubakumu blay. who is like God? Setiap umifi boshet. You know, Mephibosheth Umpet ya kata jinge ka ba udan. did not look at the problems he was surrounded by. Marutip bagani ka problem ka ba udan kada itang shibet. For he knew that the problem that surrounds him was only temporal. Ulang ba kek ko ya tolu pa. Exactly as he was prophesying. Wangam kmi syo ita gi ki mga yui. I do not look at the things that are seen, Henry nga bin bana uai ba kumu blay. but I declare who is like God. Uai ba kumu blay. Who is like God? Unget ba umdan ba kumu blay. And he believes that there is no one like God. Daing tangi iya ka ktien ka jong blay. Thus we read from the word Udan na pedang jong ka jinge ka jinge. as he was amidst that problem. Namar ba ka ang man lagasngi uai ba kumu blay. And amidst that trouble, he says, who is like God? Kapelong yo David banwat yaw Mephibosheth. It made David seek Mephibosheth.
Ka Bible ki thu ka nong ba khandai da khot baning kong ong kum ni. Bible says in first verse, Baru blai ula ong dang don ni em unu bala pensa na ka yeng usol ya ka bangan yo le isn ai ya na ka bentau Jonathan. and David said, "Is there yet any man left of the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake?" Ka Bible ki thu ingi khindiat. Bible tells us Ba ong mepi bo shet ha ka por bo dang dap dang sansnem. that while Mephibosheth was only a 5-year-old Ula do child, no ayu pa it jo do no asnan yu pa jo Jonathan. he lost his grandfather, also lost his father Jonathan. Bagi Israel ki lilet ma bagi Philistia. When the Israelites went to wage war against Ki Philistines, Philistia ki on pniap yu Saul ba yu Jonathan. the Philistines killed Saul and Jonathan. Di siya day maki ba pniap yala di na mar bagi larem ya dagat ma bar kumta kanika ka aya ka nong up yau Mephibosheth kala yo snow bo pa ye yau pa kala ting bar kumta kala shim kirki yau khulung bar na mar ka ta ka jikirki la kum na pedak hamadan ki ko asan ti ki jat ki jong Mephibosheth. And in fact, both of them had killed themselves because they have lost the war. And here, when the maidservant knew about this, she carried the child in hurry and dropped him where he became lame Malado ka karta ka basan. at a young age of 5. Laban siya may kata ka nong basaw dakot basaw na gani ka ju hi ka kita. If you read from 2 Samuel 4, verse 4, Ni i gani ka jingsia. we read about this incident. Ka karta ka budan lang sansnem. While he was only 5 years, Lado yu pa it lado yu pa bo do na asnan wa ki jat ki jong. he lost his grandfather, his father, as well as his both legs. Hamare bran na Jerusalem man pet. Siya ka shnong ka bagerteng ka Lodebar. While they were in a hurry to run in this place called Lodebar, Lodebar ka dai siya mingi jong ka Jerusalem naga Jordan River na ni ka wa Jordan ka chaka ka ba kincha ba. which is towards Jordan River, which is a solitary place, Ka chaka ka ba. Mdan ba mo ka di ka chaka kendong. which is also a place which is desolate. Lalet siya taban buri magkababa giya tu ingi hangni udan ha ka ying ka jong umakir ukon u Amiel. And thus he is also in this house, Makir, house of Amiel. Kababal giya tu ingi ba anda haba u David ulapa ban laiwat ban investigate ban laiwat u danam nagaying ka jong Saul nagaying u Jonathan badang im. And Bible tells us that David sent people to go and look for anyone left from the family of Jonathan. Magani ka di ka ba mabhang ka abanong ifi And this is something to fear. u Saul ule apop yu blay. Saul had sinned against Ba God. namar ka pop ka jong u And because of his sin, ka herpateng ha ka ying ka jong u. it came down to his household. Ka pop ka di ay. What is sin? Kapap kam day kata habang ile ang isu susi sipang balkum tangin kemen biang. For sin is not that which you will do now, enjoy it, have fun, and later again do it. Neba shu le pop kum to ngi shu snow babi adin ning ta ngin pan map no blay map no yang i kam day kum ta. And soon after that, you will repent, feel sorry about it, and then ask forgiveness Adin from ning ta le God. pop biang. And after that, again commit the same Kapap sin. kam day kum ta. That is not what sin is. Kabay non sa kapap kadigay. For what is the wage of sin? Kadigay. What is the wage of sin? Kay kabay non sa kapap. The wage of sin is Kay kajingyap death. kapap. Uso jo kapap de kajingtim bat kajingyap. And the fruit of sin is curse and death. Bagalang tik nga ai nga try fila ji kiti ki dok kha pirana am ladaf shubo gitu ka do ang tu ki dok kha gwan ki dap no sipang kiti do lalut. And exactly if you remember the piranha fish, if you keep any flesh around it, it will just come and chew upon all the flesh. Beniat bima pi bok kiti la jong sipang lalut sa sieng sudah bada ka sieng rogin kata. For it has very sharp teeth and it will chew upon anything that comes before it. Kata ka de jilong jong kapap. That is the nature of sin. Kapap ka bamdo. Because sin will devour. The ding ta na mar ka ni kapap ka bamdo ay yeng ka jong Saul. And it was sin that devoured the household of Saul. Trina kalong ka bashirkay ban lepo. Thus, it is something to fear about sin. Kalong ka ba ma ban lepo. It is something to fear to sin. Yo bangi do jad na mar bangi lepo. See that we lose our own household. Sila ka jungila na ka lepo. Kan sa do jad. If our state goes on sinning, it will lose its own heritage. Kalong yin kalong sem jungi ka lepo. Kan do jad.
For the family and all the household will perish. Ding ta ka pop kam day ka ba snowtenat. Their sin is not something to be Nambar happy ka about. pop ka jong Saul ka ying ka jong ka jandu jaj. For here we see, because of the sin of Saul, he nearly lost his generation. Udan u David. But here was David, Dan em tip u badang sa na ka ying ka jong Saul. looking for any family left in the house of Saul. Dang dan em. If there was anyone. Baru David udan u shakri jong u bakarteng u siba. And David had his servant by the name Ziba, Ula kli yong dan em. asking him, do we have? Uruli atho u shakri jong me ulang ta ken baru sim ula kli. Dan em uno badang sa na ka ying u Saul ni khot ka balai. Bangan yo le ya ka jingis nay u blay u. And when the king asked, is there yet any of the house of Saul that I may show kindness of God unto him? Magani ka jing sisha. And this is the truth. Habo bri ula le pop. When a man sins Ale pop persya u blay. against God, Kula de ban yap ha ka jing sisha. he should really die. Kabay nang jaga pop ka de ka jing yap. For the wages of sin is death. Bri ula de ban yap. A man should have died, La pentekot ya ka jing day baru blay. for his relation have been broken with Habo God. Adam ula le pop. When Adam sinned, Kala tekot kita ka jing day. he was separated from God. Baru bri ha ban mino na ka ka kapere den. And the man had to flee from the Garden of Ban Eden lek sa ka jaka ka ba e. to go to this tough land. Kata ka de jing long ka jong bri na mar ka pop. And that is the nature of mankind because of sin. Aga jing sha ka li ban bam do yu kon ben reu. For here sin should have devoured mankind. En reu dan u Jesu. But here we have Jesus, Wan ban wat ingi kinong pop. who comes to seek us sinners, Kum balong u David. just as David Wat yau Mephibosheth. was looking for Mephibosheth. U blay wat yang abad ifi. God looks for us. Say ka pop kala jan bam do ingi. Maybe sin should have devoured us, En reu try wat ingi. but the Lord seek us. Dan em hapo Jowai. Is there anyone in Jowai Kibangan yo le isn ayaki. whom I can show kindness upon? Dan em kibadan hakani ka hol le dan em kibapay life telekas kibadon ya kabangan yo ban le isn ay won't try. Is there anyone here in this hall or you who are looking through the live telecast that God may show his kindness upon you? Barang ngay utray udan man le isn ay ka jing im ka jongi. And I believe God is going to show mercy and kindness upon us. Okay ka baktin ju blay ki thu ingi. What does the word tell us? La tip shisha ba udan utaw kun. Then it came to be known that there Kun was a jong son. Jonathan u kun jong Saul. Jonathan's son, Jonathan being the son of Saul. Udan u kun jong u bakarteng Mephibosheth. He had a son by the name Mephibosheth. Ka babel ki thu ingi anda kum tau David us imula pa o wan lam yush ka ying. Naga ying jong makir ukonu Amiel na Lodebar ti haba u Mephibosheth ukonu Jonathan ukon u Saul ulawan hau David ula dem ngan bu la ngo de baru David ula ong Mephibosheth urula yatho hakmi ushakri jong me. And thus he was sent by David, and there in the house of Machir, the son of Amiel from Lodebar. And so Mephibosheth stood before David, and David looked at him, and Mephibosheth answered, behold thy servant. But kani ka jinshi shahabu Adam ula le pop ndai bu Adam ula iwat yu blay. And this is the truth, that when Adam sinned against God, it was not Adam who went looking for God. They blay ula iwat yu Adam. It was God who looked for Adam. Ndai bangi iwat yu blay. It is not we who look for They God. blay buat yangi. It is God who's seeking us. Tip yangi bona preng jingi dan na ka Shillong ka bagarteng ka Lodebar ka Jaka ka baklem kpu. And he knows that many of us are in this place called Lodebar where there is no bread, Mdan jingar ku. there is no blessing, Mdan jingim. there is no life. Ka David stang ka jingyap ka ba up. It's only death that is waiting. They try wat yang abad ifi. But God is looking for us Na marbu eat yangi. because he loves us. Pitip na Jesu eat ba ifi. You know, Jesus loves you. Pitip na Jesu eat ifi. You know, Jesus really loves you. Kanu al prin fi ong siaw Jesu eat yang. How many of you would say, yes, You know, I Jesus thought people loves jump should me? try, We I guess. give Lord a loud clap this day. Baka ju perkat ini away. And I think of this. Nadang ipoy sa banang ding sa sutu ba ka jing eat ka jong blay. If we get to heaven, we will understand the true love of God. Habanang la da sharwa ba shamani ba try long kum no try tang kum ta try. Do you think in heaven we are just going to praise him, just sing for him? And right down to ipoy sa banang. But when you get to heaven, Pin yo I shisha ya ka jing eat ka jong blay. you will truly see the love of But God ya ka jing ba ka jong u. and his
His goodness but ya ka ta ka jing sin ai ka jong u and His mercy ya ka jing im jong i wei pi wei upon each of our lives. pi mat sai ta ka jing e jam ha do pin so thu banga si sang am dan hok ban dan ne ban And you will taste His love and come to know that I do not deserve to be here. ta heng tang im nuot ban dan khmat jong blai bangin yeng ban pen e ka khmat ka jong i ban pen e randang khmat jong u Thus, we don't even dare to stand before God to raise our neck or our eyes upon Him. re bangi dan khmat jong u ngai ta ka dau kini ki ap sangot men besan ki da lot no wat ye kita ki pan snget jong ki da bo khmat jong trai That is why these 24 elders also they cast their crown before the Lord and they bow. ani kyong ni ngim dan hok ka ji sang ngim dan hok ban dan ni na mar ki snow tu ya ka ta ki pa ka jong play bo do ka ta ki snow tu ya ka ji e ki jong play do ka ta kyong ngim dan hok ki lot no wat ye ta ki pan snet ki jong ki Exactly as coming to know that these elders said that we don't deserve to be here, for He is so good, so merciful, and His love is so much for us. ngi dang im ha ka do ngim pat snow tu e ya ka ta We are living in the flesh, we don't understand that re much. anda bangi poi ha ka ta ka jaka But when we get to that place, ndai ta bangi mani ngi ro yu tra hen re bangi su tu ya ka ta ka ching it ba ka jong play ka ji im ka jong we don't just praise and worship Him alone, but we come to experience and taste His love for us. maybe boshet u yang khmat ka jong David Mephibosheth stands before David, Bo David will cut you da ka kerteng Mephibosheth and David calls him by his name, Mephibosheth. Mephibosheth Mephibosheth. uru le thu akmi u shakri jong me And he answered, Behold thy servant. ding ta bo play u khat yang ni That's when God calls us. to ai ngi long shakri ki jong play Let us be His servant. amen Amen. la khat yang ni ban pne mi ngi wala khat yang ni shaka yeng ka jong u For we have been called, we have been saved, we have been called to His household. ba bo la khat ai bangi long ki shakri ki jong Jesus And when He calls us, let us be servants of Jesus. amen Amen. kan wa vi pyong sha kwa ban long shakri jong Jesus How many of you want to be the servant of hallelujah Jesus? Hallelujah. hallelujah Hallelujah. u khat yang ni He calls us ndai ta mo shupen em yang ni not just to save us, ndai ta mo shu khat yang ni okay wala khat okay me khat ka teng jong okay biang em u khat yang ni bangin shakri ya u He's not just calling us by our name, no, not for the name's sake, but to serve Him. Malah babi pet you Mephibosheth un shakri gum no kakajat rom dan. And look at Mephibosheth. How will he serve? He does not. He is lame of his leg. Bagata ka ka jingsi siya. And this is the truth. Habang ipet ya la lieng yim dan ay. When we look at ourselves, we have nothing. Haga jinglong do ngim long ay. In the flesh, we are nothing. Ngim lahiru ban shakri u bleng ilong tik kong Mephibosheth u batako. We are exactly like Mephibosheth, who's lame. He can't serve Him. Kadao da ka bor breu ki jonging inum la ban shakri u bleng. Thus, by human effort, by human strength, we cannot serve God. Ay ba ka do no jong pi ka nong me. Try ho ngam la. Nga kwa ban shakri me. But let your heart say, yes, Lord, I can't, but I want to serve you. Ngan shakri me try naman mala khat yang nga ka gerteng. I will serve you, Lord, for you have called me by my name. Jesus ang amma pipi jet yang nga ngala jet ya pi ngala thong ya fi wang. Jesus says, you have not chosen me, I chose you and I established you, says. Ki badan hang ni baro fi dai ki bala khat u Jesus. You who are all here, you have been called by Jesus. Lada u blay shim la khat ifi lada u Jesus shim la khat ifi. Kat ni ki pat ba ka mi ka liam ki dan kan diat hang ni. If you were not called by Jesus, imagine this many population that we have in our state. Kat ni bat fi dap akan ni ka jaka. And here you are in this hall. Nga skol tu pi dai ki bala sha jet dau Jesus. And I understand that you are chosen by Jesus. Agi ti thap ti ba jam shu try. Give the Lord a loud clap Ong nga dai bala sha jet. and say, I am chosen. Ong itu pramar jan pi dai bala sha jet. Tell your neighbor you are chosen. Ong fi dai bala sha jet. Say you are chosen. Ong fi dai bala sha jet. Tell one another you are Ong itu chosen. pramar jan fi ong fi dai bala sha jet. Tell the person next to you you are chosen. Ong ya piru la thung. And you have also been Ya established. piru la thung. You have been Mo la established thung kam ya pi. and planted. Oh, bro, ko ya kwa kam sarkar nam. Now everybody wants to serve in the government Ah, na maro yo kam sarkar te mo la scam ke jing im. because you're saying that, oh, that will be firm whenever you Ke have lop that la job. kena ve man lo benai la poi bi sa account. Your monthly salary is for sure coming monthly. La men la sai ro sarkar la tip hiangi mo. And when you grow old, the government is going to take care. En re kwa ba dong ye fi bo Jesus ngala jet ye pi ngala khot ye fi na ka gerteng bangala thung sunan ye fi hakali ka kam. But let me tell you, Jesus says, I have called you, I have chosen you, and I have planted you here in this job. Ngala thung ye fi ba fin long ki ba yai let.
For I have established you so that you would be going. Phim dan kijat. Het lei fin yang fin yat. You may not have feet, but yet you will stand up, rise and walk. Fin yang ba kita ki sa jong fi kin lang ki ba yai ne. And you will walk, and your fruits shall remain. Hallelujah. Hallelujah. Phim la an reu trai ong ala jit ifi ngan fin yang ifi. You can't right now, but God is going to raise you. Na man shem ya kata Yohanes kul nong ka ba khat san da khot kan reu. John 15 verse 16 says, Ki phim shim la jit yang ngang ala jit ifi. you did not choose me, I chose you. Ngala tung ifi. And I have Fin long established ki ba you yai let. that you may be Bat ki going, ba say kita ki sa. get going and bring out fruit. Ki sa jong fi kin long ki ba yai ne. And your fruits shall remain. Hallelujah. Hallelujah. Dei bangi. It is not us. Tang bangi shu ong try hoi nga ai ngo ya me mala jit ya nga try nga kwa ban chikri me tang kata la biang try so le ka basa. But for us only to say, yes, Lord, you have chosen me and I want to serve you and I will obey you. That's it. That is what God wants. Ka Bible ki thu ingi David lo ong ha what ship ding. Na bangan le isnai Kenya me nagbantau Jonathan ukpa jong me bangan ai no pat ha me ka kendo baro ka jong u sol ukpa jong me bangan man yo bam pu hakami jonga halaga sngi. And here David tells him, fear not, for I will surely show kindness upon you because of your father's sake, and restore all the land of Saul thy father, and thou shalt eat bread at my table continually. Lagi chaka me la do ang iPad. The land that you have lost, I will give it back. Brio bulele pop la do len ai ka buram jong bulai. Now a man had sinned and lost God's La do glory. lot. Lost everything. Oh, try on an iPad ya kata ka fifi la do. But God says, I will restore back what you have lost. Tanggata. Not just that, Pinwan ban syong ha kamit jonga bat ban ya bam bat nga. but you will come and sit on my table and eat continually. Fite u Jisu ang no. You know, what does Jesus say? Oh, habo ang man bam ha kamit ki jong umdei tang syong ali bam ha kamit umdei kumta. To say, come and eat from the table is not just to come along, everyone, and Jisu pen eat. chai ba mo ong kum ni wong ha kamit nga yang ha ka jingkang nong balai de khot bar po kitab jing pen pau ha kamit nga yang ka jingkang bang atiet. Revelation 3:20 says, behold, I stand at the door and knock. Ba no bi osno wi ka tien jonga. And whoever hears my Ba voice play ya kata ka jingkang. and opens the door, Wong an le kum no. he says, Ngania syong ngania bam bat u ngania kawai bat u. I will sit and sup with him, he says. Ngania kawai miet lem bat u. I will sup with him, says Oh, Jesus. habangi play ke jingkang ke donut ke jongi u Jisu kwa bangi bam lang na ka miet ke jo. For when we open the door of our hearts, he says, I will enter and sup with him and Bangi feast with him. kawai bat u Jisu. To feast with Jesus. Ding ta bangi dan bat u Jisu. That's when we are with Jesus. Habangi dan na ka miet ke jo. When we are at his table. Ka miet ke kren ya kata ke jige dei ke jongi bat u. For table refers to the relationship we have with him. Bahang ni pin pek bau David shum nyau shu. Yau me pin boshet u dei u nong wei u da nyau u kum wei lagi kon jong u. Thus David does not consider Mephibosheth as a foreigner or a stranger, but as one of his sons. Wang men shonga ka miet jonga. He says, you will sit at my Minya table. bam bat nga. You will eat with me. Bat haka miet ke jong u David. And on the table of David, Nju na akpu. he will not lack bread. Mdan kano ke jing na haka miet ke jong u. He will not lack any food on his table. Ding ta kwa ban ong ifi. That's what I'd like to tell you. Habangi shong bat u Jisu. When we are with Jesus, Habangi dan haka miet ke jong when u. we are by his table, Nginom kerdo iki babaha we will not lack anything good in our life. Amen. Amen. Finam kerdo. You will not lack. Baru Jisu habu ya bam kupu bagi senran rong. Nginom ya bam tang ni. Ndringin siya bam ro hak himau kpa jonga. And Ngin siya when bam. the disciples of Jesus said, Jesus did not say he will not only eat here, but also in the kingdom of my Father. Por bagi bam ika jing kwai utrai. When they were having the supper. Ol to le fi kan ben kan mau yang akan nono sin fi bam nu kupu ber fi di kan ka kuri. Do this in my remembrance every time you eat from the bread and drink from the To cup. le fi kan ben kan mau yang baru ong bau da kular kan ikam kut tang ni mo. Sabaneng ngulnya baham langkum jo. Do this in my remembrance. And he says this is not going to end here on earth, but will also continue on Marka heaven. day ka jing bam jong ka jing day. Because this is a fruit or the food of relation. Balai bau David ukat ya Mephibosheth. Why does David call Mephibosheth? Namar bau don kata ka jing te kular ngene kata ka jutang baru kupa jong Jonathan. Because he had made a covenant with his father, Jonathan. Kwa banong ya fi bau Jisu ule te jutang yang abad ya fi. Let's remember Jesus also
have made a covenant with you and I. กะจุตังและกะสนามกะจงโอ้ Covenant by his blood. Hallelujah. Hallelujah. ฟิดิกิบริวจงกะจุตัง For you are people of a covenant. องอเดวบริวจงกะจุตัง Say, I'm a person of a รักที่ covenant. องอเดวบริวจงกะจุตัง I am a man of covenant. แสดงตาความบนองยฟี Thus, อุตรายคัดยฟี God is calling you มันช่องกะมีจงโอ to sit at his อย่ากะ table. บ่พี่พิลาดูวงันไอปัดยฟี What you have lost, God says, I will restore it back to you. พิลาดูอย่ากะบุรัมมะกะจิงเอ็มจงพี่ Maybe you have lost the glory พิลา in ดู your เล life. เซอย่ากะจิงลงโคดอย่ากะจิงเอ็มจงพี่ You lost your sanctity in life. พิลาดูชิชาอย่ากะตากะจิงเดกะจงฟีบานุเบล Or you have lost the relation with God. พิลาดูเดอย่ากะจิงสุกอย่ากะจิงกะมันอย่ากะจิงเอ็มกะจงพี่ Or maybe you have lost peace, you have lost joy in your life. พิลาดูอย่ากะจิงกะคูกะบักันจามันซิมลานากะจิงกะคูกะบักันจะดอรุหากะจิงกะจงพี่ Maybe you have lost the blessing, be it in the flesh or in the spirit. เราตรายว่างันไอปัดอย่ากะตาฟีคน But the Lord says, I will restore it back to you, my งันไอปัด child. ฮะฟี I will restore it to ว่า you. ฟินช่องสนนกะมีจงอาบิญญาบามักงา That you will sit on my table and eat with me. แล้วฟิลาดูอะกันนี่กะปวดอุตรายวันไอเบียงกันนี่กะสกีอย่ากะตากะฟิลาดู Whatever you have lost this day, God is going to restore it to you. นำติฟิลาดูอย่ากะเอ I don't know what you have lost. แล้วกันนี่กะสกีอุเบลวันไอปัดฟี But on this day, God is going to restore back to เรา you. ใส่ตาดูเดียวน้องตัวองกะตีนกะจงเบล Because Satan himself is a thief, a robber, says ไป the กะตีน word. จงเบลย้อนเนี่ยสิพงสิพงอุน้องตัววันอมตังบ่อุนโต Because John 10:10 says, for the thief does not just come to steal, ในวันมันเป็นยับมันเป็นชัดเด้ but he comes to kill and to งาม destroy. เตปุใส่ตานุละตัวอายุนักจิมกะจงพี่ I don't know what has Satan stolen away from you. เห็นไรฮะกันนี่กะสกีอุตรายองงันไอปัดอย่ากะตากะบ่ฟีฟิลาดู But on this day, God says, I will restore it back ถ้าน้อง what นับ you เพลง have จงฟีฟิงัด lost. บุตรายอุนเป็นพายปัดอย่ากะตากะฟิลาดู How many of you believe that God is going to restore back what you have lost? Hallelujah. Hallelujah. งั้นไอ้สิที่ชุดทรายกันไอ้ก็สกี We กับ give มันตา Lord a loud clap on this อุตราย day. อุนไอปัดและเสียดอนเพลงจงฟีฟิลาดูไอ้ก็กัดกะเขีย If you have lost your health, อุตรายเป็นเขียไอ้ฟีกันไอ้ก็สกี God is going to heal you this day. Hallelujah. พี่ Hallelujah. นั่นนักจักรโลเดบาร์ละเล็กกับชาบเล็กกี่ด็อกเตอร์กิมละอันเป็นเขียไอ้ฟี You are in Lodebar, no matter where you have gone, but nobody can cure you. โอ้กี่ด็อกเตอร์กิมละ The doctors are not able to และ cure เสียกับพิ you. ซซ่าจงพี่ก็ละลุด You have lost all your money and you've spent Money it. sure. You're left with พี่ละชัว nothing. เบดละโนบังกันยับเนาะ You're just waiting there. When will I die? สโนอุตรายองคนกันไอปัดอย่าก็กัดกะเขียไอ้ฟี But the Lord is saying, my child, I'll restore back health to you. ปังกันเป็นเขียไอ้ฟีคน If you're sick, my child, I'm going to heal เอากันนี่ you. ก็จิงปังก็ชิมอมตั้งอย่าก็ตะก็กัดกะเขียอันไรวะอย่าก็จิงสุกก็จิงคแมนรูนะก็จิงเอ็มก็จงพี่ For the sickness has taken away not only your health, but also taken away your peace and your joy. ตรายองกันไอปัดอาฟีคน The Lord says, I will restoreพี่ it to you, น้อง my อย่าก็ลองยิงก็ลองแซม child. You have a family. พี่สโงก็มุสอยตานละโตละกี่คนจงพี่นี่อย่าก็ตะก็จิงสุกนะก็เย่ก็จงพี่ You feel that Satan has come and stolen away the peace from your home. อุตรายอุนไอปัดอย่าก็ตาพี่ The Lord is going to restore it back คน to กี่ you. เวลาจ่าลันตีกินไว้พานไปยังโชคตราย Children who have gone astray will return back to the กุริม Lord. ก็จงฟีนกุริมจงฟีกี่เวลาเพชรโนเบลกินสวรรค์เบียงโชคตราย If your husband or your wife has gone astray from the Lord, they will return back. ข้าพเจ้าอีฟีกันนี่ก็สกี Let me tell you this day, อุตรายเป็นพายปัดอย่าก็ตากับพี่ลาดู the Lord is going to restore what you have ถ้า lost. เราไม่เพลงจงฟีไง How many of you believe in ฟี it? ไงเนี่ย You believe in it? ฟีไงเนี่ย You believe in it? ฟีไงเนี่ย You believe in it? อย่ารออยู่ตราย Praise the Lord. อากิกับที่ประจำโชคตรา Give ย Lord a loud clap of praise. อุตรายอุคอดยาฟี The Lord is calling you. กงบ่าวเดวิดอุคอดยเมฟิโบเชตวังวัดเชปเตียง Just as David called Mephibosheth and said, Fear not, Mephibosheth. เราวัดเชปเตียงนั่นเป็นฟิฟเชปเตียงแบบเต็มลองกมโนละชาย Thus, do not be afraid, for many of you are afraid what will happen tomorrow. เต็มลองกมโนเต็มละชิมเตียว What will happen the next week? มันกินกิสกีเชปเตียงยอมยอกัส Because lately everyone was in fear for not getting gas cylinder, ยอมพนียง not getting fuel. กาตาคำเลยกาตากระเดียงกระดังยังทั้งละกระเดียง It's okay, you still have woods you can still burn. เลยกับคำกองสันก็ลอง But what is important? ไปยอมงี้ดูอยู่เพลย์ก็จะอิ่มจังงี้ See that we don't lose God in our life. กันนี่เลยก็สกีกับบุตรายองงี้ก็ตากระบดวงอันไอปัดอีฟี This is the day that the Lord says, what you have lost, I will restore it งาน back ไอ to ปัดยา you. ฟีคน I restore it back At to you, my kuslay ka bala child. siya. Do not worry about ไอกับบา tomorrow. ลชายกันคุสไลน์กับเป็นไตละดี Let tomorrow worry about its own มารบินตา self. กสกี Because today, งาดันบัดฟีกันในกระจักา
I am with you in this place. Bat ngandon rengkat bat fi halagerta. And I will be with you to eternity. Nganom inono yo fi. I will not leave you. Nganom lelen dat yo fi wang I Jesus. will not forsake you, says Ngalong Jesus. rengkat bat fi. I will be with you Ado ka bawai no jang ka pertei. till the ends of the earth. Pin shonga kami ke jonga. You will sit at my table. Pin ya kren bat nga. You will speak with Pin me. ya sulak bat nga. You will have a fellowship Namar na with do me. mentakas ngifim day shu nang way fi day kun jonga. Because from today you're no longer a foreigner, you are my son. Bagaktin ka jong play ki yatu shisha kumta. And the word of God tells us. Uru ulang ngo bulaong usyakri jong me ulong ayu. Haba me kmi yanga kum kusaw bayap. Mephibosheth bowed himself and said, What is thy servant that thou should look upon such a dead dog as I am? Jingem ka jong Mephibosheth uso to iladi. Nga try wong ukso try ukam kordor ban yanga. Mephibosheth understood and looked at his life thinking that a dog has a better life than I have. Nan kikso mo gi yeng jongi gitia into gitia aram ite. There are Tia bar dogs ma tia aram. lying outside the house and they are at peace. Si pe jeng teng tukso ni dang la nukso ban ka jim jonga. And sometimes you look at the peaceful dog and say, oh, he has a better life than I So am yo ada ka having. jaga basa yo ada ka dog basa ubam. Kuman yok sieng kutau ya. Ki kita dang. And this dog will enjoy the food that which are left over or the bones and chew upon it and Si enjoy. pe jaga jing im la jong dan lut ki baro and rifim dan ya ka jing suk mo ne ukso dan. But when you look at your own life, you have all the necessities and essentials, but you don't have the peace Mephibosheth as him. uso to ya kita. Mephibosheth also understood. Wang along kung kuso bayap. He says, I'm like a dead dog. Ngalayo. What shall I do? Nalang kung kuso bayap. I am a dead dog. Pagkataka na ka ching sisha. And that is the truth. Bagay ka bangilya na ka bantao play. Whatever we are doing for the Lord, Ladang yung patkala ka ba mo? if we have not repented, Ka jingle abha ka jongi ka long take mo kuso bayap. all our good deeds is exactly like a dead Yung dog. kibriyo ki batko ngim laban yang. We are people who are lame, we cannot stand. Ide kibriyo ki batjong ngim laban penriu spa ya kata ka mensim ka jongi. We are people who are poor, we cannot enrich our soul. Ngim laban penlong hok ina lade, man penkuan ina lade. We cannot make ourselves righteous or make ourselves holy, Ngila long sisha take kum tau kuso bayap. exactly like this dog who's dead. Oh, Mephibosheth usul tu ya kata ka jinglong ka jongu, ya kata ka condition ka jongu. And Mephibosheth understood about the condition he was going through. Long ni esyo. He's nothing. Kung nanam tao si iya mulakat yu si bau shekri yu sol. Bula ang hau ya kita ki kay baro ki badai ki jong sol nagaying ka jong ubaro ngal IT no hame yu kun rat jong me. But the king called to Ziba, Saul's servant, and said, Unto him I have given unto thy master's son all that pertain to Saul and to all his house. Oh wala IT no hau siba. He gave away to Ziba. Siba! Ziba, Sa pet menta nga ayam yang nagakaman haban pet kerpang yung Mephibosheth. now this is the duty I give upon you, that you will look and take care of Mame. Mephibosheth. Bagi kun jong me, bagi shekri ki jong me. Me haban pet kerpang ya o Mephibosheth. You, your household, your servants, everyone will take care and watch over Ni dekat ka Mephibosheth. bisipaw ka ang mamete bagi kun senrang jong me, bagi shekri jong me, pin rep ya kata ka kendo na kabenta jong u ban man wan lam shapo ya ke jingmi knang ba ukon jong kenrat jong me kin yo kpu ba un bam en rayu Mephibosheth ba ukon kenrat jong me un bam kpu ala kasni hakam miet jonga. And he says, You, your sons, your servant will till the land so that it will bring fruits for the master's son and have food to eat. But Mephibosheth, the master's son, will eat at my table. Babel ka ang usiba uladon kat sangut ki kun senrang bat arpungut ki shekri. And Ziba had 15 sons and 20 servants, Oh Mephibosheth tu shong aram bet hakam miet ka jong kenrat. while Mephibosheth would lie there at rest at the table. But unikun sang uru umika. And his son Micah. Henry usiba haba litre wala kit kilingka ki jong Mephibosheth. But here Ziba will have to go and toil and till the land of Mephibosheth. Oh haban yarap yo Mephibosheth. He had to help Mephibosheth. Kita ki jaka ki basashira, kita ki jaka ki bamsaiso, usiba baki kon, jong ukhat sangot, balar pungut tinong try ki haban le yarap, ki haban le yarap man lagasngi. Ban pensaiso ya kata kalingka ka jong Mephibosheth. And Ziba's 15 sons and 20 servants will have to daily go and toil and till the land which was infertile and make it fertile and plow it and bear fruit. Setiap kini kita kedur jong ay.
Do you know what picture is Ni it? ke dur ke jong men sim ba khoi. This is the picture of the Holy Spirit. Ngi la ngi lagi ba ko. For we who are lame Kim dan ni ai ru. have nothing. Hen reu trai u pa yo siba. U But the balong ke dur Lord ke jong men sim ba khoi. send Ziba, who is in the picture of the Holy Spirit. Ding tau Jesus la ngi pule ke tin ke jong blai ngi i na ka nong ka ba khat sao no Yanis. That's Jesus in chapter 14 of John, Kani ka khat ka ba arpu sao. O arpu unreal. verse 26. Ka Bible ke thu ingi ka angkum ni. The word says, Henry utau nong pentengen ni utau nong yarap men sim ba khoi. Yau ba utau khpa un pha aga kerteng jonga uta ken uni kai phi ye ge baro bon pen ken mau ye phi ye ge baro ye ka bangala ong ha phi. but the Comforter or the Helper, which is the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring all things to your remembrance, whatever I said unto you. Kwa banong if you belebo me fi bo shet yo hadok kata kata. Why did Mephibosheth receive all this? Namar unget Because he believed ba dan uba kraw ko mublay. that there is no one greater than God. Uba ko mublay. Who is like God? Ai uba ko mublay. Who is like Wala God? preng ki jing ki jing un rei wang ai uba ko mublay. Amidst all the problems and troubles he went through, the afflictions, he says, who is like Namar God? ka jinget ke jong Because of his faith. u yo ya kata ka jing ku ba kraw pala ta ka jim jong He received the great blessings in his life. u yo ban shong ha ka yeng ke jong David. He was allowed to live in the house of Ban ya David, bam bodu David. to sit and eat with Wangan David. Shakri me David. And he says, I will serve you, David. But tang kata. Not just that, Kala long noro kumukhon jong David. he turned out to be David's son. Nang ta ka ika ba jabot tang bo shuya ba mang ta an reu kini ki Shakri ki jong David. Upen long na o Shakri jong Mephibosheth. And what happened? He did not just sit there and eat, but his servants were made his servant to serve him. Tadeng tang i ba uda pa si shaw tau si ba ba jisu pa yo men sim ko haga jim ga jongi ya ka ba un pen yang ki brio ki ba de ko. And just as David sent Ziba for Mephibosheth, Jesus sends his Holy Spirit unto us so that we can stand for the Ni Lord. mla ben le ing ka tau bleng di ki ba de ko. We cannot do anything for the Lord, for we are Reu lame. Paul ong ala ben le ye ge baro. But Paul says, I can do all Pen chat things bor yang a. through him who strengthens me. Pen chat bor if you do men sim ko. Who strengthens you is the Holy Spirit. Hoy men shafi tolat polat haga ta ka jinga lenti ka jong fi. Yes, early you were very weak in your La sha life. to ulot lagi ke baro. You were stolen of all the things in Sha to life. jing kemen ka jing suk la sha to ka hok ka jing khoi ka jong fi. La sha to ulot. Stolen of peace, of health, of purity. La tli. You've been made empty. Fidan. Hello di bar. You have been placed in Lodebar. Nang tau play un ai fi ka ri ka batmai ka ri jong ka jing pa ho. But then God will give you the land of plenty, the land of abundance. Banganget ka ni ka singi try un ai un sim ko ya fi. And I believe that this day God is going to give you the Holy Spirit. Bon mun sim ko un ya rap fi ndok man ta ka singi. And the Holy Spirit will help you from this day. Mun sim ko un train na ka banta jong fi. He will work for you. But fini i ka jing sai so ha ka jing im ka jong fi. And you will see the fruitfulness in your La life. dei ha ka yeng ka sam ka jong fi. Be it in your house, in your family, Ha ka ta ka jing shakri ka jong fi u blai. in your ministry to God. Baro shi ka ta fi la prashang man shakri blai hin nei ka long bait su su sao kam so bang ka ta ka shakri long bait take kum tu breu ba ko mla ban le nam tau blai. Maybe all this time you have been serving Him, but it had been so silent and quiet, and exactly like the person who's lame cannot do anything. Like just sang lagi post nam. You have been going to church for many years Rai now. kamu breu ba ko sa aju. But as a lame man, you are remaining in the same place. Mla ban yeng la ka ban tau try. You cannot stand for the Lord. Mla ban shakri u blai. You cannot serve God. Mla tang man duai. You can't even pray. So to da pule ka tien jong blai. Don't even comprehend the word of God. Yem la ban sakhi u jisu. Cannot witness Ka Jesus. jing shakri blai ka jungi ka kut no tang ka jing shakri niam. Our service have ended only in serving the Raya ka church. nega sngi u blai pen kalai ka ta baro asya ka batmai sada. But today God is going to renew all these things. Kanu ana pedang chifi pediang yo men sim jong How blai many nega of you sngi. receive the Holy Spirit Hallelujah. this Wan day? aya fi yo men sim ba ko. He will give you the Holy Un Spirit. pendap ya fi un ya rap men sim ba ko ya fi do men ta ka sngi.
He will fill you up and help you. But dehing ta ki jaka ki baterkong kita ki jaka ki bom sai so umat sim ba khoi pen sai so e ji im jong fi. Thus in those dry land which is unfertile, God is going to make it fertile. Ka jing im ka jong fi kan long ba ki ba sai so finom tat ban shakri u blai. For your life, you will always bear fruit and never get tired of serving Him. Finom tat ban shakri u. You will not get wearied of serving Finom God. tat ban mani u. You will not get tired of worshiping Finom Him. tat ban plai u la ne ban witness ya ka teng ka jong u. You will not be weary of witnessing His name. Namar ba fi don ha ka ying ka jong ukpa jong fi u ba ba nai. Because you are in the house of your Father in heaven. Ha ka jaka jong ka jing kemen. In the house there's Ha ka joy. miet jong ka jing selok. In the table of fellowship, Ka bam juker do kpu. which never lacks Hey, bread. da man la ka sngi fin yo kpu fin yo ktien be dong men sim ba khoi. And daily you will receive the bread through the Holy Spirit, Ba fin yo ban bam nam da ka men sim ka jong fi yo ban im ban yang la ka ban tau trai. that you may eat and feed your spirit to stand Nget for bo sim Him. ba khoi pen shai fi kat ba finang pule ka ktien finang shai finang so thu finam sa shu ha ka jing dum. And thus you will no longer remain in the darkness, but the Holy Spirit will keep on revealing unto you and enlighten the Word of God in you. Gum ta finang shat finang klan. And thus you will be healthy and Yang healthy. ba fin mare na gum tau Jesus Christ. You will stand and rise and run for Him. Hallelujah. Kan mo na play Hallelujah. fi kwa sha ban shakri u How tra. many of you want to serve God? Hallelujah. Hallelujah. Ban lang ba jong fi ka yang ka sam kan knyo. That through you, your house will be shaken. Ma om de knyo gi bru gi knyo gi ksoi. And not people, but Satan will shake. Hallelujah. Hallelujah. Ka snong ka tau kan knyo. The entire locality will shake. Na mar fi don yo nong yarap bo tau de men sim ba khoi. Because you have the comforter, the helper that is Holy Spirit. Ba men sim ba khoi ulong ka ta ka ding. And Holy Spirit is a fire. Fi don ni ka ding ka jong blai ka je im You jong have fi. the fire of God in your life. Hallelujah. Ka ding ka bam julep. The fire that never goes out. Na mar ka ding ka jong blai kam dei to ka ding mangi thang hi. Because the fire of God is not like the fire that we light, Nai ka ding ka jong blai ka lei ba me bet. but the fire of God is ever burning. Ba ka men sim jong fi ka nai plu ta ta do ka sngi jing wan jong trai. And your spirit will ever burn for the Lord until His coming. Hallelujah. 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 Na do ka ski. From today, On try. say, Lord, Along so ba yam. I am a dead dog, En rai try men pen im yang ha. but you will bring back life Men yarap unto yang me. nga try. You will help me, Nga Lord. tip men le ki kamba a ji im jong ha. I know you will work miracle in my Nga la life. dei bandan ha ka jaka jong ka jing tim. I should have been in a place which is cursed. Nga la dei bandan ha ka jaka jong ka jing yap. Should have been where there is death. Ha ka jaka bangan do jat do khong sandan. Place where I could have been cut off from all the Rai men generations. ta nga don ha ka jaka ka badai. But here I am in the right place. Nga don ha chan jong me try. I am close to you, Nga tip Lord. ko try ha bang don ha chan jong I me. know that when I am close to you, Nga nom kardo ike I ji will im not jong ha. lack anything in my life. Hallelujah yang la na ka jaka shong jing ni ko. Hallelujah. Let us rise up from our seat. Hallelujah. Hallelujah. O ei uba komo blai. Who is like God? O me fi boshet. Mephibosheth O nyo ya kita ki jing e ju. Kum kita ki jing jar besting. counted his afflictions as light. O klampet sho ya kita ka ei ke bo yo i. He did not look at the things that he saw, Henry kita ki ei ke ki bo yo i. but he looked at the things that he did not see. Pet sho blai yo bo yo i. He looked upon God who he could not see, Henry o ngai ka do no bo. but he believed in his heart that God is there O with ka ang him. man lag sngi o ei bo komo blai. He cried out daily, "Who is like God?" But dehang ta o yo i si sha ya ka jing baha ka jong blai ya ka ji im ka jong. And it was there he saw the goodness of God. But ka puram ka ba kraw kat kata ka puram. And the greatest exceeding glory. Jinjar besting gem long ei ben rujor ba kata ka puram ka bon semen pau ka ji im ka jong i. For the light afflictions are nothing compared to the glory that God is going to reveal But unto ka ba yai us, ne ba ka ba sa bam chikat. which will remain and for eternity. Dehang ta ka ba dong i fi. Thus, I'd like to tell you, Anong pet ya ka fi i man ta. look not at the things that are seen now. Anong shapting ta ki i fi i man ta. Do not fear on the things that you see now. O ei ba komo blai. Who is like God? O blai un le ki kamba ka ji im jong fi. God will work his miracle in your La life. da ule ya ka ji im ka jong fi boshet. If he did in the life of Mephibosheth, Un le ro ka ji im ka jong i wei bi wei. he will also do in each one of our lives. Hallelujah. Hallelujah. In your wa ni ka jing ro ni ka por. As we worship God through this Mi song, i hit ya nga. you loved me. Hapdeng shi
bon ki jing bakla henry mi yang mi yang si sao trai yang ni habdeng oh si sha go trai And this is the day that you really change From a place of shortage to a place of abundance. I know if I have the Holy Spirit in me, when you give me the Holy Spirit, my life has changed right now. Praise the Lord. I receive you. Me cut you the try. Gumbo David will cut you Mephibosheth. Called Mephibosheth. Try me la cut yang Lord, you have called us this day. You did not just call us for the sake of but you called us to be in your household. To be at your table to eat with you continually. Not just that, but you will restore back all that we have lost before. Lord, we are grateful for that. Give us the strength, Lord, that we may serve you. Yes, Lord, we do not deserve to enter into your house, oh Lord, but it is your love, despite the sin that has separated us from you, but you accepted us again. You called us, Lord. And you also sent the Holy Spirit. You sent the Holy Spirit to be our helper from this day. Lord, we will no longer serve you only in the flesh.
yang hi kom ba me it ma me don ba isen ai kom ba me Prang shibun ki jindu Shibun ki jin bakla Hendrai mi ya me it yang a mi ya Nen thau ya ka jing le jong Jing yin jong mi thai shua Ni Jowai nam ta trong phi ni ka por filam no she khmat ko mu David u khot yo me fi boshet ban wan shing trong u khot shajan trong u utra khot ya fi ro ni ka por wan utra le ki kamba ka ching we trong phi Just as you have heard David calling Mephibosheth into his house, this is the time that we'd like to call you as well. Try. To come before the Lord. God is เป็นพาย calling ยาก you. ตากับพี่พี่ละดู But God is going to restore what you have กับ lost. ป๊อบกละตัวลุดนะดองเชดองเอจิมจง Sin has stolen everything from you. หรือตรายว่ามันเป็นพายปัดกันก็ But สิ the Lord says, I will restore it back Man to ben you pai this pat na fi. day. I will restore it back พี่ to น้อง you. กิบริวกิบคูดนะดู You มัน will ตา be กสิ people who are holy from this พี่น้องกิ day. บริวกิบฮอกนะดูมันตาก People สิ who are righteous from this day. ลาชาตุก็จิงสุกก็จิงคิดแม่นูตรายว่างันไอปัดยากตากันก็สิ Satan has stolen away peace and joy from your life, but อ้า God ว is ละ going to ตัว restore ลุ it ด back ยาก to ตา you. กับกอดอนกันชิงก็ชงพี่ He has stolen what is precious in your life. ละตัวยากกอดก็เขีย He has stolen health from ละ you. ตัวยากสปากับพ่อนะพี่ He stole even your wealth. ละตัวเตะยากตากับบ้าพี่ดันกำปัด He stole what was very important for you. หรือตรายว่างันเป็นพายปัดกันก็สิ But the Lord says, I will restore it back to เป็น you พาย this ปัด day. โคนมันตากสิ I'll restore it back to you, my งัน child. เป็นพายปัดกันก็ I สิ will restore it back to you this มัน day. พาเรียวมันเสียมาคุยอุญญารับยฟินดง I มัน will ก็สิ send the Holy Spirit to help you from this day. Hallelujah. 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 Afinang lam na chini dang dan chika. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Thank you, Father. Jesus. Jesus. Ngakli yalade. Kum no mi yanga. Halon ka popat miwa yanga. Makapon na berkatnya ka. Umakiton kanta. Iway ba iway ba yo ilong ko na. Yes, Lord. We will pray for you all, and we will have the servants of God come and lay hands on you. Buat na din chunga ni jing doy ong try Jesus. Read and say, Jesus, Na sungu ye me try. I thank you, Lord, Me kwa ban le isen e ga jing im chunga. that you want to show kindness in my life. Try nga tip ba mi iet palat yanga. Lord, I know that you really love me. Try ha ga ni ga sni. Lord, on this day, Me khot yanga. you call me, Ban nga lawan te try. and I have come to you, Lord. Breu ga try ba duk. A man who is But the poor, God- lame, Nam don e te try. I have nothing, Lord. Eda nga wan na mar me khot me go But try. I come to you because you have called me, Lord. Try ga ni ga sni. And Lord, on this day, Kung ba me le isen e ko kan rat. just as you have shown kindness Ya ga jing ga jong me fi boshet lang ba David. to the life of Mephibosheth through David, Le isen e ga jing jong aro try. show kindness upon my Le life, isen e nga Lord. try. Have mercy But upon try me. nga tip. For Lord, I know Men ben pai no ya ga ta ka ba ngaladu ba ro. you will restore back what I have lost. Try men iPad hanga. You will restore it to me. Ya ga jing kmen. Joy, Ga jing im. life, Try. Lord, I bor ya ga. give me the strength. Do men da gesni. From this day, En Nongkhryiem me. I will serve Men you. sim ba ko. Holy Spirit, Wan hanga jim jonga. come in my life. Dap hanga.
Fill me up. Slayanga. Overflow in me. Yarap Help me Bangan syakriyo that I will Jesus. serve Jesus. Nadumenta. From this day, Nang don bat me. I will be with you. Ngan penan buram ye me try. I will glorify your name, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hagal thank you Jesus. In the name of Jesus. Amen. Amen. Ye duai mta jofi ni kapon mta Amen. We pray hallelujah. for Hallelujah. you. Syakri jo try again duai. We have people Hallelujah. of God, Hallelujah. servants of God, to come and lay hands upon you, Hallelujah. to Kinin pray trong for you. hallelujah. Try hallelujah. Hallelujah. Jesus me. Hallelujah. Duai. Ki syakri jo try again don ngani chaka. Hallelujah. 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 Itip ke jing duai jong fi kam julong len ai. Hallelujah. Try Jesus. Ke jing duai jong fi kam julong len ai. Hallelujah. Duai. Hallelujah. Hallelujah. Jesus.
Jowai ru ni ka po mun tangi aingu kitan ka jingkla ya ka ba kumnu chwa la le ka jingim jati ba bun khat ni ka po mun tai kong yin ya singap ya ka ibu chwa la le kum ju ha ka jingim ji pla ban yu thu ya ka iba ja ya ro you try ngakwa ban yu thu ipi ba mình chụp xem ngawan hak au kat bai turi ok tabar ngawan hene jayu pi kata kasni ngawan hene ban pangapa duai yo pastor bai in duai nga bangan armen bangan tunkun tementa ngawan ban pla ho le la kru khu ya ban nga ai ngu shibon yu blei bola pediang bola singa bikijing duai jonga namal la kadus nam nga kmelenti namal shibon kijing pang nadon artat ko ngala ju accident teng te doktor nga I ong ba long kit shibon kitau ki bangan kasimpor te nga bangan armen reng tau blei la kru khu ya nga ban shwa bangan wan shane men shamsnam
nak ngawan nak jing trang mat ngin mau beli ai le kambat na minta jonga then rei tang hadin stayong ala su tho bang tang na do osngi bahawan hane asu tho bang ala per ga me jonga bat hadin stayong ala yo ka jubam mo beli la kru khoi nga tangini Ina ga bro me try ga jing le pla ga jung blai sha ga bish bot sangi sigri blai ji kamba angu yu blai ba kumba I nge tra le ki kamba ga pla ga jing jing non semua menu try ba ko ba na jing pla non semua menu ba ko ba na jing pla ai ga ibu try le epi Roi tra namun man ong kumni pi ka de ban ai jing plana du ba man ka de ka tayo ka balang jing seng si Shillong so so tham rai ba ka por ka jong jing dum ka ya le persha ka jing yam jong ba ka ong ba kum no ban lik pla ba men pan yo jing pen khia no trai an rai nga mut ban ong kumni ba ka jing pen khia si buon nga la yo ba kan mau ka por ka bang adon pen ka jing pang hang te ha ka trei ka jong a te bro simit ngam yo thia nga kuslai ngong balai kan ka jingpang ka wan chi wan ka jingem ka jonga atwai utrai ngong trai balai ka jingpang ka wan nga kumni reu trai wong wat kuslai adon manga man pan khia ya ka jingpang ya ka ba mi me don rei nga lek phai no seyeng kan bangan ang lek phai seyeng nga syong ka kali nga jaw ki umat nga yam nama ka jingpang kolong ka bae ngamla ban yutu ep ni ka pol han rei kat bangan ang lek chong ka kali nga jaw ko mat nga duai an rei de la poi ha yeng ini lok janga yong balai me ya sha mi shong si shong ha yeng ki le hospital le sim dawai an rei nga nang duai beng ong trai un pen khia ya nga un kam ban le sim de ka dawai an rei ngam la shu ban ya sha ngong tong an le la ka le kan bang nang le sim ka ka dawai la poi te hospital ki ong ai kini ka jingpang jong pi te ngim la ban sumarang ni te ki ong pi hab le sekawai pat ke hospital ngayat ngajau umat ngala siap tiang nama ka jingpang kala long ka bala serius sadu kata Andre ngayat dala poi ngayat kejat kumba ar kilometer ngamnang ban kiu kali nga kuslai Andre la poi hapulu hang te Shillong ngong sino ngan le sibil ngan le sha nasaret na Andre mun sien jong try wong le sibil kad bang le sibil ngayeng ngasim slip ngayeng kam dei ko por nga bangan rong dangala rong tau doktor la tho yang ka slip ko bajrong ma ban kita dawai kan tu ka jingpang jong nga te tu doktor ong ngadi swa kan dawai de pila skong kuno sawan nama kan ka jingpang ko jong pi kolong berserias bahadu kata an rai masin mi dang ta nga ong hapo mesin jong nga bye bye doktor ngamuan syu nama tip bo try la pan khia yang ngami nang ta te ngamut ban le thit ki dawai tong kan ni ki dawai ngal le thit tong asuli keli kan no ki poi ki bai dawai la le keli ka ta jing poi ki dawai kolong ka bala he hadu kata ngong ban ya ka bangan ayu doktor ngan ai sya ka kam jong try mau try un pen khia ya ka jing pang ka jong ngal le un ta nga nget ka jing nget ngong ngan ai su try marsin poi he yeng asdang ban bam ban di ka bangan nang bam nang di da dap sipang arpang kata ka jingpang kum baka don kam don shu ang ap biang sa sipang nga syong biang nga let sabar biang kam don shu kata ka jingpang lai sien nga tes ngong yo ka don yo ka sange mo kam don kada sange sendon andai kala dei bangan ajing pla andai ta banga septi nga lon ka jing le rai te man hagini ukhuan janga udon ha pedang ka jingpang ka bu uhap ha ka kat bangin ang tiu ha tu beti de ka lai uile kai uhap bro kamet hapo kata ko borsti hapor jing ka kala khluit ma kata ka met ka jong u kani ka syadien kala long kala ta ima ban pet ka dur breu la kus laing chenong in pai don lenti shu no khuan kan ni ka jimat an re ngi shulek wat jing persat re ngi kat bangin ang ya ngi persat poi ngata ka jaka jing a jing persat la ong tu nong persat ani khun yang pikat ni ula kamet ka jong u balai yam kertat tengah klam itu eng ang aingu utrai de utrai u ba balai kini ki baro hanrei bala poi hayeng ngi perkat bu kun jing undu thia hadu sitayo hanrei kata ka miet hi u yo thia omdon kanu hapo sitayo kata ka jingpang kada terkhong hata ka met ka jong u ula pet kata ka jingpang wong papa u jisu la pen khia yang
ngawai khon u jisu la pan khia ai phim meniru kan banganang wan meni sini kadon ka jingale ka jingem jonga perkhat pi na du bumi na yeng ngala di ngau ya sat million ban di step ar sisi litar nga di steng litar ngadi boy sini ngam jim na lek penji tang sisian ro ngadi yang na set awan kata kajing su kata met ngam su tu tang beli gumni kalong abang awan hang ni ban sekri mi try beli kawan kata kajing su gumni ka met ka jonga kat bangan shong tei ngarwai ngayoro utrai kat bai dang sofi dang ai kata kajing ruai sien ngarwai hang tu himarsin ong amen am kesam benci kan san ngasngo bakal like jak sendan ka jing su ngaso thu bo try udah iet sisa ya ka jing em janga hadu mentang along gumni ka makalong de bo try u iet ka buram ngi ai show belai teng jong jisu amen yero try sha bishbo no ngin saya batang bat ka jing pla ka jingi sibit jermian tementang nya penkut suaya ka ni ka jing skri tang ai di suai ko sita ni ka po mentang Yero try. Kadba ki pastor ki dang ya duai daga benta ki jigdan kam jo ki briu ki bawan ban pha duai ngin leit ban kerku pen wai no shwa ya gani ka jing shikri ha gani ka por ba satang shipangar phang pade bangila ban sedang pat ya ka jing shikri ka baar ka jongi ban ngi gai scam ba baro phi balawan ha gani ka chaka ba phinia sno khtilang ban ngi ha gani ka jing shikri ka ba khadu ka bangin yo ro ha gani ka janmit te na ka benta chofi ki ba page online ngi ro ngi scam ba phindor rekalang bat ngi ro bat kan ga jishkri ka bangindang yo ha ka jeseng ka baar han rengi ko ban duai pat ban kerku na ka benta chofi we pi we ki ba page ngi online bat kum jo mo fi ki ba don ha kan ga jaka to kin pudyang ye ga jing kerku ko jo try ngi nai ngo yo blai ya kai ka ba try ulale ngi nget ngi don shibon ba ki jing pla ladangin ong ba ya barong in shim nginumla hare lada phir kwa ban ai jing phla phira ban kendo ya ki breu ki chungi phila ban ya tho hagaba kila ban snap ya kai ka ba phi don ban ya tho bat bangin yo ban ai ngolang yo try hani ko por tungin let ban brang ka jikir khu no try ngin let ban ai ngo yo try bat ban pen kir bat ban kir khu pen wai ya hani ka jishkri ha hani ko por try ni wana khama jome haga kerta inga jong jisu ni wan banai ngo eme try ya ga jishkri ya try ka bangila yo haga ni ka por nya ngo try jisu be ya ga jik bha ka jome nya ngo be mela dori karlang try na do ka bas sedang hado kat ka ni ka por ablai jonga try nya ngo ya ka wai pa ka wai ka benta ablai try nya ngo ablai jonga ba mede ublai ubalakta ya ki breu try ki don ro try ka ni ka por ki ba page online ningi ki ba don kam ma try ya ki kamba na me ki ba ap khame lenti ya try ya ka jingta ka jomi gada duai try ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ba try de ba me ublai ban khata ya ki de ma me ublai ban pelat de ba me ublai ban pen khia ya ki try Jesus be ngira duai try ya ki kamba ki jomi ya try ya ka jigem ka jongki ngada duai kenya try ba me shema try kat kum ka jigdan kam ka jongki bat kum jo ingi wei pi wei ki ba shong ha ka ni ka chakaro a try Jesus be ngada duai try ya ka jigger khublai ka jomi a blai jonga daga ba ker khu men ker khu try Jesus be trying a duai kenya try be ki khon ki jomi ki long ki ba khle ngom ki ba tadong a blai jonga trying a duai try ka jingker khu ka ba bhatam ka jomi kan da bot a try ya ka jigem ka jongki wei pi wei ken Jesus trying ida aingo e ka jing bha ka jomi ya aingo try kan rat namar me de u blai try ba basaingi halaki singi try daga jing bam na ka ktien ka jomi ba trying ya aingo a blai jonga me aingi e ki baro bat ke ka bangingi long a try kadai daga jing ai e ka jomi ken chisube try ka buram ba ka jing ro ngi ai shami bat ha ka ba wai no jonga ni ka jing shakri to ai ba ka jing e ba ka jong blai kupana bam jukut shabam jukut ka jing ai ka jong Jesus Christ bolong khon jong blai bat ka jing salok ka ba thiang ka ba pentingan ka ba pesai bor ka jong se ba khoi kini lai wei blai don ring kalang bat ngi bat kum juro ki ru ngai klen sata perthai menta ba shadu bam jukut ro amen but amen to you know like sin Jesus and shar ngin se kendo bat pi se shipang bat kum juro ka jing ben ken mau ba phila ban shem ya ki form jong ka Bible school nang ni na bar